Bneng, ngi wan ha khmat ka jong me ne ka por ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ka kyrteng kaba long ka kyrteng halor ki kyrteng baroh. Ka kyrteng hei ba ki khohsiew kin dem, kiba ha bneng, kiba ha khyndew bad kiba hapoh ka khyndew. Hei ba me long ma me ko Trai uta uba khlieh tam eh ko Trai Jisu. Hei ba me long ma me ko Trai uta uba khuid ko Trai. Bakhuid, bakhuid, bakhuid long ka kyrteng ka jong me. Ba ka khyndew baroh ka dap da kata ka burom ka jong me ko Trai. Kane ka khyndew, kane ka jaka kaba ngi ïeng, kaba ngi mane kane ka kyrteng ka jong me ko Trai, kane ka nohphai sngi ko Trai. Ai ba kata ka burom ka jong me ko Trai Jisu Trai kan dap ha kane ka jaka ko Trai. Kumba me la wan khmih ko Trai ki Israel ko Trai Jisu halor uta u lum Sinai ko Trai Jisu. Trai nga ngeit ko Trai men wan khmih ko Trai ngi iwei pa iwei ha kane ka jaka ko Trai Jisu. Ba ka ding ka burom ka jong me ko Trai Jisu ka da don ko Trai ha kane ka jaka ko Trai Jisu. Ba ka da don ko Trai Jisu kata ka jingpynkhynñiuh ha kane ka jaka ko Trai. Trai, nga ngeit men isynei ïa ngi. Mar shisha ko Trai, la ngi dang im sah ha ka pop, ngin jot, ngin ïap. Me la ai la u jong u Khun na bynta jong ngi. Ba kata ka jingaiei ka jong me ka long ka jingim ka bymjukut. Me la leh isynei ïa ngi. Bad nga ngeit shisha ko Trai Jisu kumba ka ktien ka jong me ka kular. Mynba ngi dang long ki nongpop, mynba ngi dang long kita ki nongshun ko Trai Jisu, mynba ngi dang long kita ki khun jong ka jingbitar, me la ïap ïapli na bynta jong ngi halor ka diengphna. Bad ai ba ngin khmih sha me. Pynkynduh ïa ka jingim ka jong ngi ha kane ka sngi ko Trai. Ïa kata ka pop, ïa kata ka hok, bad ïa kata ka jingbishar ka jong me. Ba shisha ko Trai Jisu, ba u Mynsiem jong me u ïoh ban khih ko Trai. Ba Trai kumba me la pynkynduh ïa ka Lydia ko Trai hapoh Thyatira ko Trai Jisu. Ka dohnud ka jong ka ka la plie wang ko Trai Jisu. Bad me la pynim ïa ka jingim ka jong ka. Trai ai ba men plie ka dohnud ka jong ngi ko Trai Jisu kane ka nohphai sngi ko Trai Jisu. Ba shisha ko Trai ba u Mynsiem u jong me u ïoh ban rung ko Trai Jisu. Ba me ïoh ban pynim ïa ka jingim ka jong ngi ko Trai Jisu, ki briew kiba jot, ki briew kiba la sakma ko Trai Jisu. Ba nga ngeit shisha ko Trai Jisu, ba uno uno ko Trai uba ngeit ha ka kyrteng ka jong me ko Trai Jisu un ym jot, hynrei un ïoh ïa kata ka jingim ka bymjukut. Ma me ong ko Trai ha uta uba kohnguh ko Trai Jisu ka don ka jingim ka bymjukut. Hynrei ha uta uba ngeit ko Trai Jisu un ym ïohi ïa kata ko Trai. Hynrei ka jingbitar ka jong U Blei ka dang sah halor ka jingim ka jong u. Ai ba ngi ngin ngeit ha kane ka sngi ko Trai Jisu. Ma mem shym la wan ban pynrem, me wan ban pynim ko Trai. Ïa ngi iwei pa iwei ko Trai kiba la sakma. Kum u nongap langbrot ko Trai Jisu me wad ko Trai, nga ngeit men wad ha kane ka sngi ko Trai Jisu. Ïa kata kawei ka langbrot kaba la jah noh ko Trai. Ba Trai ba ka me shem ïa ka ko Trai. Trai me bah ïa ka ko Trai ka kyrteng ka jong me ko Trai. Ba shisha ko Trai kan don ka jingkmen ha bneng ko Trai. Na ka bynta iwei i mynsiem iba kordor ko Trai. Kiba wan sha me. Bad nga ngeit shisha ko Trai Jisu. Ba me ko Trai men ïoh ïa ka burom ha kane ka nohphai sngi. Hei ko Trai Jisu ba ngi aiti lut ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ko Trai. Ha ki sangti Blei bakhraw bor ka jong me. Me ïalam da u Mynsiem Bakhuid u jong me. Ngi iwei pa iwei ko Trai Jisu kiba ïeng ha kane ka jaka ko Trai. Ba kam dei da ka jingstad, kam dei da ka jingshemphang ka jong ngi. Kam dei da ka jingtip. Ka dei da ka jingpyni ka jong me. Bad da ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid u jong me ko Trai. Ha ngi iwei pa iwei ko Trai. Ba nga ngeit ko Trai kane ka jingmane ha kane ka sngi ko Trai. Nga ngeit men leh kiei kiba khraw. Kiei kiba phylla ko Trai. Kiei kiba thymmai ko Trai Jisu men leh ko Trai. Ha kane ka por ko Trai Jisu. Oh, ka burom ka jong me Trai. Ba ngi da pynkyntang noh ko Trai kane ka jingshakri. Ha ki sangti Blei bakhraw bor ka jong me. Ha ka kyrteng ka jong Jisu Khrist. Amen. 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 Bad shisha ka ktien ka jong U Blei na ka Hebru, lynnong ba 13, ka ong, da u, namar kata, to ngin ai ka jingkñia ka jingïaroh sha U Blei khlem da bud. Uba long uta u sohrmiang ka shyntur ka jong ngi. Ngi ba ngin phylla ïa ka kyrteng ka jong u. Nga ngeit ngi baroh kiba don ha ka jaka ngi don ïa ka shyntur. Te ai ba kane ka shyntur ka jong ngi kan mih ka jingïaroh ba pyndon burom ïa U Blei, ba ngin phla ïa kane ka kyrteng ka jong U Trai, ba ngin leh kmen ha kane ka kyrteng ka jong U Trai. Weng ka jinglehrain shadien. U Jisu halor ka diengphna, lyngkhuid u shah. Lyngkhuid u shah ïa kata ka jinglehrain na bynta jong ngi. Bad ngi bunsien ngi lehrain. Weng noh kata ka jinglehrain. Ai ba ka shyntur ka jong phi kan phla bad kan mane ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Nga aiti kane ka por sha ka worship team, kan ïalam ïa ngi sha ka jingïaroh bad ka jingmane. Ïaroh ïa U Trai. Kham kiba ïeit ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ainguh ïa U Blei shisha. Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka channel, ïa kane ka Potternet Ministry. Bad ngi ainguh shisha ïa U Trai ba u la don ryngkat bad ngi baroh kane ka jingshakri naduh ka sngi Monday haduh mynta ka sngi. Mynta ka dei ka sngi khatduh jong kane ka Healing Festival. Bad nga ainguh shisha ba U Blei u la pynlong laitluid ïa ngi baroh ba ngin ïoh ban shakri ïa u khlem jingduna, khlem jingbakla ei ruh em. Ngin da peit ka mariang ruh ka long kaba sngewtynnat bha, ka sngi ruh khlem don jingmih slap ei ei ruh, long ngi la ïoh bha ban shakri laitluid, ki paidbah ruh ki ïoh ban wan tuid shane shibun ngut da ki hajar. Bad ngi sngewtynnat palat ba U Blei u bha ïa ngi, u leh bha katne katne palat ïa ngi. Bad nga kwah ban ong ïa phi sa ba peit ha ka channel ruh, kiba peit ha la ki ïing ha, ne phi peit ha ki mobile jong phi, haei ba phi don ruh, sngewbha wat lehrain, wan khnang sha kane ka festival. Kane ka nang don ka jingshakri mynta ka nang ïaid. Bad ngin don biang shibit sa kawei ka jingshakri shibit janmiet kaba por 5 baje. Bad ngi kyntu ïa phi iwei pa iwei ba phin wan khnang. Namar ha kane ka festival em, ka don ka jingpyllait, ka don ka jingpynim, bad ka don ka jingpynkhiah ruh. Lada phi don ka jingpang kaba hapoh mynsiem ne ka jingpang ha ka doh ruh, phi lah ban wan shane ka jaka ban mad ïa ka jingkyrkhu bad ka jingleh kam bah jong U Trai. Ha kane ka jaka em, nga sngewthuh ba ngi don hangne em, ka don ka presence jong U Blei kane ka jaka, ka don ka anointing jong U Holy Spirit. Tang ka daw nga kyntu ïa phi baroh phin wan ha kane ka jaka. Bad nga kwah ban ong ruh khyndiat shaphang ka Potternet Ministry School ruh, kaba pynïaid ïa kane ka Khasi Bible School. Te ha kane ka Khasi Bible School, ki forms ngi dang pyllait mynta. Bad phi lah ban wan join, kan long, class kan dang sdang kumba ha u bnai October ei kumta. Te ngi kyntu ïa phi iwei pa iwei ba phin ym lehrain, lada phi don kaei ka jingpynsngew, ka jingthrang ha ka dohnud ka jong phi ban shakri kham bha ïa U Trai, ban tip kham bniah shuh shuh shaphang ka ktien jong U Blei, phi lah ban wan ne ka jaka. Hangne kam pher phi don ha ka balang aïu, kam pher phi shakri kumno mynta ruh ïa U Trai. Hynrei lada phi don shata ka mynsiem kaba angnud, kaba angnud ban ïoh kham bha shuh shuh ka jingstad, ka jingnang, ka jingsan ha ka ktien, phi lah ban wan sha kane ka jaka. Phi lah ban wan shim ïa ka form, phi lah ban kynduh bad ka Potternet Ministry team. Kine ki, ka reception jong ki ka plie man la ka sngi. Naduh sngi Tuesday haduh Saturday, phi lah ban wan naduh mynstep 10 shiteng ei ei haduh janmiet 6 baje. Te kane ka Potternet Bible School pat de ka dei ha ka ktien Khasi, te ka long ka jingkyrkhu bha ïa baroh kiba kwah ban nang shuh shuh kham bha. Te ki khynnah ba dang pule ruh ka don ka lad ka lynti, ka don ka rukom bieit jong ki class ba ki khynnah ki lah ban wan ban shong. Kim donkam ban pep ïa ka skul, phim donkam ban pep ïa ka jingtrei ka jong phi ruh. Ka don ka, ki la buh ïa ka time slot, ka long very flexible. Ka mut phi lah ban wan katkum ka jinglah ka jong phi, phi lah ban wan katkum ka por kaba phi lait ma phi, phi lah ban ïakren lang hangne bad ki pastor bad ka team jong ki ba don hangne, bad phi lah ban ïoh shan bad ka jingkyrkhu. Nangta haba ïadei bad ka jingsiew ruh, ka long ka jingsiew kaba duna, kaba rit eh palat. Te phim donkam ban khuslai, ka course ka dei tang 6 bnai. Te lada don ki jingeh jong phi ba phi don ha longïing longsem jong phi ruh, lehse phim lah ban kot ïa kata ka jingsiew ruh, phim donkam ban khuslai, namar ba ki don ki sponsorship ruh, kan don ka jingïakren bad ki pastor ruh hangne, ki lah ban pynbiang ban ïarap lem ïa phi. Te ma nga ruh nga la ïoh ka jinghikai ha kane ka Potternet, ha kane ka Potternet Bible School. Bad nga ainguh sha ïa U Trai ïa ki jingkyrkhu ba la leh ha ka jingim ka jong nga. Bad ha kylleng satlak katba nga leit ruh nga ïohi ba ka jinghiar jong ka jingpynshlur jong U Trai haba nga ïoh ban pynduwai ïa kiwei. Bad nga encourage ïa phi ruh, ïa phi ruh ba phin wan join ïa kane ka Khasi Bible School. Te mynta ngin ïa phai pat biang sha ka jingshakri namar ngi dang don ha ka live mynta. Ïaroh ïa U Trai, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Amen. Leh lang kumne baroh. Ka buh ma ïing ka buh mynta. Leh lang kumne baroh. Tam de buh, am de, am de, am de, am de, am de. Phi laitluid. Phi Phi ïa kmen shisha? Ngai phi kmen. Kite shite ba ïeng phi ïa kmen shisha? Kane ka jaka, kane ka jaka ba ju pynlong ka jinglehkai. Mynta kane ka jaka ngi ïaroh ïa U Trai. Amen. Ta ka daw ym sngap jar, ta ka daw kaba nai phi. To shisien, pyar Hindi, pyar Khasi. Em to bro, khoi to leh lang bro, em to to. Ym lehraiñ, ym lehraiñ, U Trai Jisu mynta jong ngi u shah lut, kaei kaba ngi lehraiñ mynta jong U Trai. Sa shisien kumto bro, kumto, ar tylli ki kti. Ong te parman sa nang sngi i mar kum ïoh. Kumne kan phas kumban, leh kumto. Bro, kumto. Bro, sa shisien, leh lang kumto. Sa shisien, bro. Okay, come on, boy. Oh, Isaac, no, Isaac. Okay, Isaac, come on, Isaac. Hai, hai, wei, ar, lai, saw. Hai, hai, hai. Come on. Wei, ar, lai, baroh ngin ong Trai ngan kyrkhu. A Trai ngan kyrkhu ïa me. Hallelujah. Ngin ong kumno. Ngan klet jinglehbha jong me. No, ngan klet ïa jingïeit jong. Baroh nangne, A Trai ngan kyrkhu ïa me. Baroh nangne, la ka dohnud nga sha me. Oh, ngan klet jinglehbha jong me. Baroh ngin ong, ngan klet ïa jing. Wei, ar, lai, ar tylli ki kti. Ngan rah la ki kti Trai, ngan ïaroh ïa me. Ngan pynbna, ngan pynkhraw. Ym don shuh kum ma me da lei. Shalom, shalom, shalom. Ngan kiew sha ki lum. Oh, sika ba kti. Ym don shuh, ym don shuh. Kum ma me. Ym don shuh, ym don shuh. Ym don shuh kum ma me da lei. Shalom, shalom, shalom. Ïa jingïeit jong me A Trai. Shano shuh. Dang step naduh ba dang khie. Ngin ong. Dang step naduh ba dang khie. Haduh lano. Haduh ban da poi ka. Ngin ong shisien. Jingïeit. Ngin leh kumne, leh kumne ma. Shisha ka long thymmai. Shisien. Dang step naduh ba dang khie. Haduh lano. Haduh ban da poi ka. Shisien ngin ong. Jingïeit. Ngin leh kumne. Shisha ka ïai long thymmai. And everybody dance and sing. Ngan rah la ki kti Trai. Ngan pynbna, ngan pynkhraw, ngan ong ïa. Ym don shuh kum ma me da lei lei. Ngan kiew sha ki lum. Okay, sing ka ba kti. Ym don shuh. Ym don kum ma. Hey. Ym don shuh, ym don shuh. Ym don kum ma. Ym don shuh kum ma me da lei lei ngim shah. Ïa jingïeit jong me A Trai. Shano shuh nga. Okay, come on, come on, come on, come on, come on. Dang step naduh ba dang khie. Haduh lano. Kaei kumto. Baroh. Dang step naduh ba dang khie. Trai ngi ai. Haduh ban da poi ka. Oh, ngi ai nguh ïa me. Jingïeit jong me Trai. No. Shisha ka ïai long thymmai. Ai nguh rwai jong baroh. Ngan ïaroh ïa me. Ngan pynbna, ngan pynkhraw, ngan ong ïa ka. Ym don shuh kum ma me da lei lei ngim shah. Ngan kiew sha ki lum, ngan hiar sha. Em. Ym don shuh. Ym don shuh, ym don kum ma me. Ym don shuh, ym don shuh. Ym don kum ma me. Ym don shuh kum ma me da lei lei ngim shah. Ïa jingïeit jong me A Trai. Shah, okay, come on, come on. Kti, come on, kti, come on, kti, come on. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Kti ka diang pat. Ngan ïaroh ïa me. Bro, ar tylli ki kti. Ngan ïaroh ïa me A Trai. Katba nga dang. Kiba dang lah ban rwai, shah rwai, ïa Paul. Ïaroh ïa Trai. Ngan ïaroh ïa me. Oh, ngan ïaroh Trai ïa. Ngan ïaroh ïa me. Oh. Ngan ïaroh ïa me A Trai. Katba nga. Shisien, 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 rwai jong ngi. Ngan ïaroh ïa me. Oh, ngan ïaroh ïa me. Oh, ngan ïaroh Trai. Ngan ïaroh ïa me A Trai. Katba nga dang lah. Okay. Ngan rwai la ki kti. Trai ngan ïaroh. Hallelujah. Come jump, come jump. Baroh. Nang hiar sha ki tep. shong ngan shem. Ïa jingïeit jong no, ïa jingïeit jong no. Oh, ïa jingïeit jong me. Shisha, ïa no, ïa no, ïa no. Shano shong ngan shem. Haleluya, haleluya, haleluya. Roi twa, haleluya. Ka sur jong phi em, dang roi ma ngi te. Ïohsngew te shaduh shi jong phi ruh. Amen. Kini bar jam bukan. Nga ju ong kumta. U Soitan haduh u wan ïaleh ski ski, u wan ïaleh eh na. Ïaleh ski ski sa. Em. Soitan wan ïaleh eh. No, no, pha, me, pha, me, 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 pha, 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 pha. Tip lut para marjan bakhuid ba phi ïa shoh. La shipara ne la kumta ter ter. Ym ju wan re ski ski. Wan eh beit. Ngi peit ngin rwai ski ski tharai. Ngin rwai eh. Amen. Amen. Phi nang ba leh kumne. Kumto, kumto, kumto. Kumto, kumto, kumto. Phi nang. Kumto, kumto, kumto. Nga tharai kiba shadien phi ïa kine ba smat ki leh kumno phi ong. Ni skunya skmat ne phi nang pha. Kiba shadien ki don hangne ïaroh ïa Trai. Em dei phi, em dei phi. Tang kiba shadien sha baroh ïaroh ïa Trai. Amen. Leh lang baroh to wei ar lai. Kumne, kumne, kumne. Kumne, kumne, kumne. Okay. Come on, B. Oh, haduh phi tip ne em u Trai u don hangne. Hooid nga tip shisha. Hey, haba u don phi tip ne em un ïaroh ki kam ba. Hooid nga ngeit shisha. Kumta para ba ngeit te kawei ka sur ngin pynjam ngin kyrhai ngin rwai ha. Sei, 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 sei to. Haduh phi tip ne em u Trai u don hangne. Hooid nga tip shisha. Hey, haba u don phi tip ne em un ïaroh ki kam ba. Hooid nga ngeit shisha. Ngin rwai lang kumta ngin ong. Kumta para ba ngeit te kawei ka sur ngin pynjam ngin kyrhai ngin rwai ha. Okay, suki, suki sa, suki sa. Hallelujah. Suki sa. Hallelujah. Sound, suki sa. Hallelujah. Sound. Hallelujah. Hey, you know. Hallelujah. Ïa u Trai. Second verse. Okay. Right here. Hato don ne em ka bym lah bad U Blei jong ngi. Em kam don shisha. Yeah. Hato kane ngi long hato ka dei jinglah jong ngi. Em kam dei shisha. Ngin ong kumno, ngin ong kumno. Kumta para ba ngeit te kawei ka sur ngin pynjam ngin kyrhai ngin rwai. Okay, suki, suki sa. Wei ar lai sound ngin ong. Suki sa. Baroh. Trai nangne. Hey, ngin ong. Okay, ka sur ba jam jong phi mo. U Syiem ki syiem ngin rwai lang. Jisu Syiem ki syiem. U Trai ki trai. Jisu Syiem ki syiem. U Trai ki trai. Jisu Syiem ki syiem. U Trai ki trai. Jisu Syiem ki syiem. U Trai. Ngin ong. Kumta para ba ngeit te kawei ka sur ngin pynjam ngin kyrhai. Wei ar lai sound, kumta baroh. Hey, kumta to. Baroh. Baroh. Oh, nangne ngin ong. Hallelujah, ïa u Trai. Okay, sei, sei, namar sa na por. Hato phi tip ne em u Trai u don hangne. Oh, haba u don phi tip. la. Lane, hato jingpang ka lah ne em ban ïaleh ïa phi? Em ban ong ai la. Ngin ïa kumno? Da para bneng ki kui ka sun ngin pynjah ngin kynhap. Wa ïa la, wa ïa la, wa ïa la, wa ïa la. Okay, Raja Bima, ke microphone. Ngam ïohsngew bha. Shu tang nangne. Shatei balei baroh ngin nang ban rai bha. Nga kwah ha kawei ka sur baroh ngin ïa pynbna shisien. Ki u Syiem ki syiem. U Trai ki Trai. Jisu u Syiem ki syiem. U Trai ki Trai. Jisu u Syiem ki syiem. U Trai ki Trai. Jisu u Syiem ki syiem. U Trai ki Trai. Kumta para bangeit to kawei ka sur ngin pynjah ngin kynhap. Ngin rai hallelujah. And everybody tell us it. Nang ni try it. Baroh ngin. Ngin rai, ngin rai. Hallelujah, ïa U Trai. Hallelujah, hallelujah. Okay, to. Let's see na pdeng jong phi. Kiba pat tip, kiba peit kumjuh ka por ki nongbah. Mut aïu katu, hap rwai kumtu kumtu. Phi tip ka bynta phim don jingmut ïa ruh em. Ngi practice jingrwai kawei sngi ong ba. Ma nga ju ong ba ïa kata barabor, U Blei uba ai ïa ngi ka jingrwai, um ai ta ka jingrwai, u ai ryngkat ruh bad ka jingshad. Amen. Ngim kwah ba jingrwai phi, ma ngi jingrwai ne bukti kumne. Ha, ngim kwah long kumtu. Ngi ong, kaei ba pynleh kumtu, ngi wad kein para ma ngi kumtu. Te hapoh office Portnet em studio, hato hajrong Blong Jiseng don ka ïit, ngi peit ïit biang tu te. Leh mynno ngi practice tu kein. Ïa ong, oh, kane dei ka step ba biang bha. Te kam don ei ruh em phi tip ka dei tang ka jingai U Trai ïa ngi ba ngin leh kumtu. Amen. Wan mong re ka mo kumno, ngi ruh ngim tip ei ruh em U Trai u ai kumtu ngi leh beit. Amen. Ba ngi itynnad balei? Ba phi shim bynta lang. Ïa U Trai. Ym don ba ong ruh ka ju seng ngin wi shad kumtu kumtu kumtu. Don ba ong ruh ha shad bha ïa lait doh shibit. Haba don healing, haba don hapoh ju seng healing lait doh sa kaei pat. Ym don na. Em. Ba pang ka ïoh khiah lait doh lei kane lei ju seng, seng pynjem ta. Mynshuwa te ngi ïeh kum u dieng ba da kyllon kyllon mynta te U Trai pynjem ïa ngi. Haleluya. Phi ruh kumjuh phi ïa jam em baroh syngkai. Tap, tap ni ni. Ïa sngew na khmat shadien ïa sngew. Phi jam syngkai ba shadien baroh khoit. Da don ba pang syngkai ong leh khnang na stu. Da leh leh mo. Mo leh la ka leh beit mo. Nga jong beit kata ha U Trai nga leh khnang beit. Ha U Trai nga leh khnang beit. Haba leh khnang Soitan ong ne rwai ne rwai ngan rwai beit. Amen. Ngin ong lang haleluya. Baroh ngin ong. Wan ym lehrain. Long kmie long kpa. Hato don ne em ba lehrain ban ïaroh ïa U Trai. Lane sngew salia ban shah ban rwai kumne ïa U Trai. Ngin ong kumno, kumta para bangeit to kawei ka sur ngin pynshah ngin kynhap. Rwai haleluya, baroh ngin rwai lang. Baroh ngin. Baroh ngin rwai. Nang ngin rwai. Okay. Hallelujah. Hallelujah. ka tuid, tuid, tuid. Jingkyrkhu ka tuid, tuid, tuid. Okay, ym dei, ym dei to. Plie sngewbha jingrwai, rak kti plie sngewbha jingrwai. Oh, baroh mo. Baroh mo. Long, long, ban rwan jingrwai tu. Long em. Kane wan phi jingkyrkhu ka tuid bha ka jingim jong phi. Amen. Ka jingkyrkhu ka tuid na. Nangta. Phai sha kamon ngin. Pak kjat, kjat. Hey, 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 you know. Come on, Isaac. And everybody else in the team. Lagi dalam tu. Kau boleh clear tu. Okay. Kane nga dap kyrhai. Ka bang jangkut nga biang nga don ngam donkam ban khuslai. Sa kaei ba ngan kylli ngam don ei ei ruh em. Kaba sah mynta ka long kane ïaroh ïa me nga. Nang ba la kyrkhu. Kane nga dap kyrhai. Ka bang jangkut nga biang nga don ngam donkam ban khuslai. Sa kaei ba ngan kylli ngam don ei ei ruh em. Kaba sah mynta ka long kane ïaroh ïa me namar. Jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. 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 Long ba la kyrkhu, long ba la kyrkhu. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Okay, say, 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 say. Long ba la kyrkhu. Kaei, kaei. Ka bang jangkut nga biang nga don ngam donkam ban khuslai. Sa kaei ba ngan kylli ngam don ei ei ruh em. Kaba sah mynta ka long kane ïaroh ïa me namar. Jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. Long ba la kyrkhu, long ba la kyrkhu. Ngin wan jam, ngin wan. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Okay, and everybody. Right, left, right, left, that's it. Hey, hey, hey. Pas ka jam, pas ka jam, pas ka jam. Pas ka jam. Nang pas ka jam. Ngin wan lang, ngin wan. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nga tharai, ngam ong ba ïa kane kawei. Nga tharai, dei ma ngi tharai ba pynlong kumne mo. Sa nyngkong ju mad jingïaseng kumne te. Ju jingïaseng kumne. Te da ngi shu ong ba ngi jingïaseng disco, disco te ngi. Jingïaseng jong shongkhop. Yes. Ngin ym leh shongkhop. Namar ka ding U Mynsiem Bakhuid ka pynrhem ïa ngi. Amen. Ki rangbah, ha kane ka por mynta kin ong amen. Tang ruh rangbah wan jingïaseng mynta ka sngi madan mo. Ki rangbah kin ong ïaroh ïa U Trai. Duna te ki rangbah mo. Okay. Ki long kmie ha kane ka por mynta ïaroh ïa U Trai. Mynta phi khot khun phi mo. Trai khun phi mo. Ki samla ha kane ka por, shanang samla ha kane ka por, ïaroh ïa U Trai, samla, samla. Amen. An ki samla kynthei ha kane ka por mynta ïaroh ïa U Trai. Ki khynnah ruh ïaroh ïa U Trai. Nga kwah baroh ym peit ka, nga kwah phi leh lang. Wei, ar, lai, saw, jingkyrkhu. Wei, ar, lai, saw, baroh. Jingkyrkhu ka tuid, tuid, tuid. Jingkyrkhu ka tuid, tuid, tuid. Jingpynshlur theh, theh, theh. Jingpynshlur theh, theh, theh. Long ba la kyrkhu, long ba la kyrkhu. Ngin ong. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Okay, si, si. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Ka ktien jong me ka ong. Ka ktien jong me ka ong. Balei wat khuslai. Kaei kaei baroh ngin pynlong da ka jingduwai. Da ka jingkyrpad bad jingainguh pyntip jingpang jong ngi. Ka jingsuk jong U Blei shisha kan ri jai jai ïa ngi. Ktien jong me ka ong. Hynrei ha kaei kaei baroh ngin pyntip da ka jingduwai. Ha ka jingkyrpad bad jingainguh pyntip jingpang jong ngi. Hey! Ka jingsuk jong U Blei shisha kan ri jai jai ïa ngi. Jingkhuslai tuid tuid tuid. Jingkhuslai tuid tuid tuid. Jingkhuslai tuid tuid tuid. Jingkhuslai tuid. Oh, jong. Long la khu, hey, hey, hey. Long la khu, khu, khu. Ngi long shisha ki briew ba la khu. Rang, rang. Rang. Come, come. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Rwai lang ba kine ba. Don shu kum u Trai. Em, em. Don shu kum u Trai. Em, em. Don shu kum u. Em, em. Don shu kum u. Em, em. Shisha me long U Blei babha. Shisha me long U Blei babha. Shisha me long U Blei babha. Lai ki kti ban ong. Don shu kum u Trai. Em, em. Don shu kum u Trai. Em, em. Ai, don shu kum u. Em, em. Don shu kum u. Em, em. Shisha me long U Blei babha. Shisha me long U Blei babha. Shisha me long U Blei babha. Rang ki kti ban ong. Jingkhuslai tuid tuid tuid. Jingkhuslai tuid tuid tuid. Jingkhuslai tuid tuid tuid. Jingkhuslai tuid tuid tuid. Long la khu, khu, khu. Long la khu, khu, khu. Shisha ngi long ki briew ba la kyrkhu. Nangta. Ngi long shisha ki briew ba. Okay, to ka sur jong phi. Khlem jingstem, khlem jingstem. Don shu kum u Trai. Don shu kum u Trai. Shisha me long U Blei babha. Rang ki kti ban ong. Jingkhuslai tuid tuid tuid. Jingkhuslai tuid tuid tuid. Jingkhuslai tuid tuid tuid. Oh, jingkhuslai tuid. Oh, you know. Long la khu, khu, khu. Long la khu, khu, khu. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Okay, khlem jingstem, khlem jingstem, khlem jingstem. Ktien jong me ka ong. Ïaleh wat khuslai. Kaei kaei. Ka ktien jong me ka ong, ong kumno? Nangta. Kaei kaei baroh ngin pyntip da ka jingduwai. Ka jingkyrpad bad jingainguh pyntip jingpang jong ngi. Shisha. Ka jingsuk jong U Blei shisha. Iwei pa iwei. Jingkhuslai tuid tuid tuid. Baroh. Jingkhuslai tuid tuid tuid. Jingkhuslai tuid tuid tuid. Long la khu, khu, khu. Long la khu, khu, khu. Ngi long shisha ki briew ba la. Okay, sa shisien mo. Sa shisien. Don shu kum u Trai. Shisha me long U Blei babha. Sa shisien, don shu kum u Trai. Oh, don shu kum u Trai. Oh, don shu kum u. Shisha, don shu kum u. Shisha me long U Blei babha. Shisha me long U Blei babha. Shisha me long U Blei babha. Everybody. Hey. Okay, pala tu. Pala tu. Pala tu, pala tu. Everybody. Hey, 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 hey. Pynïang pynbah. Kumta. Oh, ka bah jam ne. Sa shisien ta. Kumta de. Pah em. Pah em. Kumta ka ha kawei ka sound to. Wei, ar, wei, ar. Oh, kumta mo. Good. Kumta mo. Good. To khublei shibun phi sha ba ïa lyntang. Te me khyndew te ki pyrshang na mynne ki ym sawa pastor. Hope ktup, ktup. Okay ta. Okay ta. Wei ar lai saw. Ba kti sngewthuh kan. Shadiang. Nang ne. Maka te pynsleh tu kumne ta kata. Hato phin shu peit kai. Hey, lane phin shu ïeng kai. Lane phin ong itei nga ithuh, itu nga ithuh, nga lehraiñ mynshat, namar shibit sa shah pyntip ha i mei lane ha ki bahaïing. Ha. Don shu kum u trai. Em, em. Kiba mad ïa kata don shu kum u trai. Kiba sngewthuh ïa kata don shu kum u trai. Em, em. Kiba tip ïa kata don shu kum u trai. Em, em. Ki mad bha don shu kum u trai. Em, em. Kam ïoh sngew don shu kum u trai. Okay, kiba shatei sngap hi ne kiba shatei. Don shu kum u trai. Sa shisien don shu kum u trai. Amen. Sa shisien wei ar lai saw don shu kum u trai. Oh, don shu kum u trai. Oh, don shu kum u. Oh, don shu kum u. Shisha me long U Blei babha. Ka lei ti shisien baroh. Don shu kum u trai. Em, em. Oh, don shu kum u trai. Em, em. Oh, don shu kum u. Em, em. Oh, don shu kum u. Shisha me long U Blei babha. Shisha me long U Blei babha. Shisha me long U Blei babha. Pynlait duwai baroh la jam. Jingkyrkhu ka tuid, tuid, tuid. Hey. Jingkyrkhu the, the, the. Jingkyrkhu the, the, the. Long ma la u, u, u. Long ma la u, u, u. Ngi long shisha ki briew ba la. Okay, shakaman, shakaman, baroh, hey. Poi sa ka diang. Get on. Shisha ngi long ki briew ba la kyrkhu. Oh, shisha phi long ki briew ba la kyrkhu. Rwai ïa lade ngin ong kumno. Shisha ngi long ki briew ba. Haleluya, Trai ngi ainguh ïa me. Haleluya, roi Trai. Kiba la kyrkhu, kiba la mad jingkyrkhu. Shibun ïa ka bom mynta kin ong lai sien. Nga long ba la kyrkhu, wei ar lai. Haleluya. Roi Trai. Ngin sir, ngin sir shah me shibit. Jan miet mo mynta ngin ïa pynthei me sha ka jingmane. Come on, Sophie. Hey, Sophie, ja, what is that? Ïaroh ïa U Trai. Dang don shuh kum U Jisu? Dang don shuh kum u? Dang don shuh kum U Jisu? Dang don shuh kum u? Phi wan ban mad ïa u ha kane ka sngi? Phi pan ïa u na U Trai? Phi pan ïa u na U Trai? Ong eh, ngam ïohsngew, phi pan ïa u na U Trai? Jinglaitluid ngam ïohsngew. Ka ang, come on, pyrta. Phi wan ïa u na U Trai? Jingpynkhiah, jingkmen. Kiei kiei ba ngi ngi wad em, ki dei tang kiei kiei ba u lah ban ai. Hynrei balei ngin shu wad ïa kita ki jingai haba te ngi ïoh ïa u nongai ngi ïoh lut. Amen. Te ngi ïoh ïa u nongpynkhiah, ka jingpynkhiah ka la wan. Te ngi ïoh ïa u nongpynim, ka jingpynim ka wan. Te ngi ïoh ïa u nongpyllait, ka jingpyllait ka wan. Ngim donkam than ïa kata ka jingpyllait. Ngim donkam than ïa kata ka jingpynim, ngim donkam than ïa kata. Ngi donkam ïa uta uba leh ïa kita. Ngi donkam ïa uta. Ba lada phi phi wad ïa uta ha kane ka sngi phin ïoh. Ba lada phi wad shisha ïa uta u nongpynkhiah ha kane ka sngi phin ïoh. Lada phi wad shisha ïa uta u nongpynim jong phi ha kane ka sngi phin ïoh. Ym dei ba ngi shu ong, hynrei phin ïoh mad shisha lada phi thrang. Phi thrang un ai. Phi kwah phin ïoh. Amen. Mane ïa U Trai kane ka sngi, ai lut. Bun sngi ngi ong kata hynrei pat tang kita kiba ai lut shisha ki ïoh. Tang kita kiba ai lut shisha ki ïoh biang ïa kata ka jingpyllaitluid. Tang kita kiba ai lut shisha ki ïoh ïa kata kaei kaei kaba kiwei kiwei kim ïoh. Namar phi la pynthlie lade, phim don shuh, ka daw u pyndap ïa phi. Ka daw ai lut. Mynsiem ka thrang ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me ha jingshitom bad jingpisa, jingsngewkhia bad jinglyngngoh, jingkyrmen tang ha me Trai. Dohnud ka jaka kyntang nga mane, nga kner ki kti nga pynrit bad nga ong. Shisha mynsiem ka thrang ïa me. Mynsiem ka thrang ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me ha jingshitom bad jingpisa, jingsngewkhia bad jinglyngngoh, jingkyrmen tang ha me. Ka bor ka wan na me ha jaka kyntang nga mane, nga kner ki kti nga pynrit bad nga ong. Ong ïa kane kawei. Ngam don ei ei Trai, ngam don ei ei. Khlem ma me ngam long ei ei, kum u khiew thylli u khra suda. Ym don ma me nga thylli shisha. Nga wan sha me namar kata nga tip. Me ïehnoh kein ïa nga. Jingïarap na me ka wan ha nga. Ha ka duwai me nga pynbna. Ka kti jong me ka kyrshan ïa nga. Ka bor jong me long ka bor ïa nga, A Trai. Me long U Blei jong nga. Me long U Blei jong nga. Ngi pynbna, me long U Blei. sha me namar kata nga tip ba mem ïehnoh kein ïa nga. Jingïarap na me ka wan ha nga. Haba duwai ne nga pynbna, jong me ka kyrshan ïa nga. Ka bor jong me long ka bor ïa nga. A Trai, me long U Blei jong nga. Ei ei, Trai, don ei ei. Khlem ma me ngam long ei ei. Kylli u Khrist u la. Ma me nga kylli shisha. Sha me namar kata nga tip. Mem ïehnoh kein ïa nga. Jingïarap na me ka wan ha nga. Duwai ne nga pynbna, jong me ka kyrshan ïa nga. Jong me long ka bor ïa nga. A Trai, me long U Blei jong nga. Oh, ngam don ei ei, Trai, ngam don ei ei. Khlem ma me ngam long ei ei. Kylli u Khrist u la. Ngam don U Jisu, nga kylli shisha. Sha me namar kata nga. Ïehnoh kein ïa nga. Jingïarap na me ka wan ha nga. Duwai ne nga pynbna, jong me ka kyrshan ïa nga. Jong me long ka bor ïa nga. A Trai, me long U Blei jong nga. Me long U Blei jong nga. Ngi pynbna ba U Jisu long U Blei jong nga. Me long U Blei jong nga. O Jisu, me long U Blei jong nga. Nga tip ïa kane kawei ba ngan ym long kumne kumba nga long dei U Trai. Nga tip ïa kane kawei ba nga ïeng ha kane ka jaka, phi ïa nga ba nga ïeng. Phi ïa nga ba nga mane. Hynrei nga tip ïa kane kawei ba lada kam dei ka bor ka jong nga, ym don ei ei shisha, ngam don ei ei. Khlem U Jisu em ngim long ei ei. Mane ïa u. Phi mane ïa u, ong Trai ngam don ei ei, ngam long ei ei, ngam long ei ei Trai khlem ïa me. Un pyndap ïa phi, un pyndap ïa phi da kata ka jingpynseh ka jong u em ba kat shaba phi leit phin pynbna ïa ka kyrteng ka jong u. Kat shaba phi leit em, ka kyrteng ka jong U Jisu kan don bad phi, ka burom ka jong u em kan long bad phi. Ha ka por ba ki briew ki ïa phi, kin ym ïa shuh ïa phi, hynrei kin ïa U Jisu hapoh jong phi. Hynrei ba phin ïoh ïa kata phi hap ban ai lut. Phi hap ban theh lut. U kwah ïa phi kum uta u khiew bathyli u khraw basuda, ba un ïoh ban pyndap biang ïa phi sa shisien. Phi kwah ïa kata? Phi kwah ïa kata? Phi kwah shisha ïa kata ka jingpynshlur ka jong u ba da ïoh ïa kata ka jingpynshlur ka jong u, phin ym lehraiñ ban phla ïa ka kyrteng ka jong u. Phin ym lehraiñ. Phi don ha ka jaka kaba long kumno kumno ruh, phin ym lehraiñ ban phla ïa ka kyrteng ka jong u. Ym dei tang hi kita ki paralok ki jong phi kiba tip ïa u Jisu, hynrei ki paralok ki jong phi kiba ym tip ïa u Jisu ruh. Phin pynbna ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Sa Sa shisien ngin ong, ym don ei ei Trai, ngam don ei ei. Khlem U Jisu ngim long ei ei. Aiti lut, ai un pynsleh ïa phi sa shisien pat ha kane ka sngi. Ym don ei ei Trai, ngam long ei ei. Khlem ma me ngam long ei ei, kum u khiew thylli u khra suda. Ym don ma me nga thylli shisha, nga wan sha me namar kata. Men ïehnoh keiñ ïa nga. Ym pat shu ïehnoh ïa phi, ïehnoh jong nga ïa phi. Kynmaw ïa kata kawei. Jingïarap na me ka wan ha nga, haba duwai me nga pynbna. Ka kti jong me ka kyrshan ïa nga, ka bor jong me long ka bor ïa nga, A Trai. Me long U Blei jong nga. Ngam don ei ei Trai, ngam long. Khlem ma me ngam long ei ei, kum u khiew thylli u khra suda. Ym don ma me nga thylli shisha, nga wan sha me namar kata nga tip. Men ïehnoh keiñ ïa nga. Jingïarap na me ka wan ha nga, haba duwai me nga pynbna. Ka kti jong me ka kyrshan ïa nga, ka bor jong me long ka bor ïa nga, A Trai. Me long U Blei jong jong nga. Haleluya. Ba shisha u long U Blei jong ngi. Ngim don ei ban ai ïa u. Ngi long thylli. Hynrei u pyndap ïa kane ka jingim ka jong ngi. U ai ka jingim kaba thymmai ïa ngi iwei pa iwei. Bad ha kane ka por phi lah ban leit sha ki jaka shong ki jong phi. Bad kane ruh ka long ka jingkyrpad ïa phi kiba wan shane shakhmat ban leh kmen ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Sngewbha da peit ïa ki tiar ki jong phi, ïa ki bag ki jong phi, hooid. Ha ka por ba khot ïoh phi la klet, hynrei kynmaw ïa kane kawei, peit bha ïa la ki jong ki tiar. Bad kane ruh ka long ka jingpynbna ba ki hep kiba ïeit jong ka Khasi Bible School, sngewbha ma ki ruh kin pynkhreh, kin long ba la khreh lypa ban ai ïa kata ka jingrwai kyrpang ka jong ki. Bad ha kane ka por ngin leit phai pat sha kawei pat ka jingshakri, hei ba ngin leit ban mane ïa U Trai lyngba kita ki jingai ki jong ngi. Nga kyrpad ruh ïa ka worship team ruh kan lah ban shong ha kane ka por. Ba ngin leit ban ai sha ka kam ka jong U Trai. Hei ba ngi tip ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, kam lah ba ai ban ïa kata kaba pdiang. Ba lyngba kine ki jingai kiba ngi ïoh ban bet ha kane ka nohphai sngi, ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist la ïoh ban leit ban ïalap. Namar shisha kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, kumno yn leit khlem da don nongphah. Ai ba ngin long kita ki nongphah ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ba bun, ba bun, ba bun ki dang don ha ka jingdum, ha kata ka syrngiew jong ka jingïap. Ki dang long kita kiba duk ha kata ka mynsiem ka jong ki. Ba lyngba kine ki jingbet ki jong phi, phi don bynta lem na ka bynta ka hima ka jong U Jisu Khrist. Bad ha kane ka por ngi leit ban bet. Bad kumjuh ruh nga khot ïa i Bah Wanpynhun Nongrum, sngewbha in wan ban pynkyntang ïa kine ki jingai ki jong ngi. Bad hadien ba i la dep ban duwai, hadien ba ngi la lum ïa ki jingainguh, nga kyrpad ruh ïa ka Khasi Bible School, sngewbha kin pynkhreh noh ïa kata ka jingrwai ka jong ki. Bad kumjuh ruh nga aiti beit sha kane ka por, ynda ki la dep ban ai kata ka jingrwai kyrpang ka jong ki, nga aiti beit sha kane ka por hadien sha i Pastor Bantei ba in ïoh ban bet ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka por pat ngin dem ïa ka jingduwai kaba ngin ai. Ngin duwai na bynta kane ka jingainguh ba U Blei u la leh ïa ka jingim jong ngi. Ngin dem lang ïa ka jingduwai. Haleluya, Trai Jisu ba kordor. Sa shisien pat ko Pa ba ïeit jong nga, ngi wan ban dem ha khmat ka jong me Pa ba ïeit jong nga. Da ka mynsiem ka jingsngewnguh eh ko Pa ïa kaei kaba me la leh ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei ko Pa. Ïa ba ngi ïoh ha kane ka sngi shisha, ha kane ka nohphai sngi kaba mynta ko Pa. Ngi ainguh, ngi ïohi ka sangti Blei ka jong me Trai bad ka jingisynei ka jong me Trai. Ïa kaba me la leh isynei ïa ngi iwei pa iwei ko Pa kum ki bangeit ki shisha ko Pa. Ngi la lah ban poi ha kane ka jaka ko Pa, ba ngi ïoh ïa ka bneng kaba ryngkhiang ko Pa. Shisha ngi ïohi ki kam bah kiba me leh ha kane ka por ko Pa ba ïeit jong nga. Bad ngi ngeit ko Trai, shuwa ba ngin leit sha ka bynta, ïa kaba ngi kum ki khun jong me Trai ba ïeit jong nga, ba ngin noh sha kata ka pla ka jingainguh ko Pa. Ngim lah te Pa khlem da sngewnguh, ngim lah te Pa khlem da ainguh ïa me ko Pa. Ïa kata ka jingisynei ka jong me Trai bad kata ka jingïeit ka jong me Trai, kaba me la theh shlei ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei kum ki khun ka jong me Trai. Ïa kaba ngi ïoh khamtam ko Trai, nyngkong nyngshap ban ainguh ïa me ko Pa, ïa kaba me la kyrkhu ïa ka met kaba koit kaba khiah ko Trai. Ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei kum ki khun me Trai. Lada mem ai ka met kaba koit ba khiah ko Pa, ngin ym lah te Pa ba ïeit jong nga ban poi ha kane ka jaka kaba mynta, ha kane ka sngi shisha ko Pa. Ngi ainguh ïa me ko Pa, me la pynpoi ïa u paidlang jong me Trai na baroh kane ka ri Khasi jong ngi ko Pa. Ïa kaba ngi lah ban poi ha kane ka jaka ko Pa, ïa kaba ngi don bynta lem ko Trai ba ïeit jong nga, ïa kaba noh sha ka pla ka jingainguh ko Trai, na bynta ban shakri me Trai, kaba long kawei na ka jingmane kaba ngi ngin shim ha kane ka por ko Pa ba ïeit jong nga. Ba Trai shisha ngi duwai da ka jingngeit ko Pa ba ïeit jong nga, ba me ko Trai men kyrkhu kine ki khun ki jong me Trai, sha ba kin noh sha kata ka pla ka jingïeit Trai. Men kyrkhu ïa ki kam ki kti ki jong ki ko Trai, ïa kaei kaba ki ktah, kaei ba ki trei, kaei ba ki leh ko Pa. La ka long ka business ko Trai, la ka long ka jingtrei ha ka lyngkha ka kiba ki trei ko Pa, la ka long ka kam office ba ki trei ko Pa, la ka long kano kano ka bynta, la ki long ki khun samla kumjuh ko Trai, kiba don hapdeng ki jingpule ki jingputhi jong ki ko Trai, la ki long ki hep ki barit ko Pa. Hynrei nga ngeit skhem ko Pa, ba me ngan kyrkhu ka jingim jong ki iwei pa iwei ko Pa. Kin da long ki man Kiba kharoi ka jingim jong ngi, ki long kiba manbha ka jingim, ko Trai. Ki long shisha, ko Trai, kiba dap kiba shlei ka jingim jong ngi, kiba man la ka sngi, ko Pa ba ïeit jong nga. Ma Trai Jisu ba kordor, nga duwai, ko Pa, namar kita kiba peit ruh lyngba kine ki live telecast, ko Pa ba ïeit jong nga. Wat la kim don bynta lang ha kane ka sngi, ko Pa, na ki i, ko Trai, lyngba ki jingpeit jong ki na ki ïing ki sem, ko, jong ki ba ki shong ki peit, ko Pa. Ba ki ïohsngew, ko Pa ba ïeit jong nga, lyngba kane ka jingduwai ka jong ngi, ko Pa, ha kane ka janmiet, ko Pa Jisu ba kordor. Nga ngeit me ïa ki ruh me kyrkhu lem, ko Trai. Wat la kim ïoh bynta ban noh sha kata ka pla ka jingïoh. Nga ngeit ka mynsiem jong ki, ko Trai, ki don ha ka ïing ba ki shong, ko Pa, ba ki peit, ko Pa, ki don ki jingangnud ban don lem bynta ban ai lem sha ka pla ka jingainguh, ko Pa. Nga ngeit ba ki ruh kin don bynta lem ha kata ka sngi, ko Pa, ba kin sa ïoh lang kumne kumba ngi ai, ko Pa, kumba ngi bet ha kane ka sngi, ko Pa. Ba lyngba une u symbai ba ngin sa pyntyllun, ko Pa, namar ka kam ka jong me, Trai. Ngi ngeit, ko Trai, une u symbai sha une u snem ba un leit, ko Trai, namar ka kam ka jong me, Trai, un long sha, ko Trai, uba lah ban pynïar ka hima jong me, Trai. Un long sha, ko Trai, uban jop ïa shibun ki mynsiem, ko Pa, kiba dang donkam ka jingpynim, ko Pa. Kumba ngi la ïoh ka jingpynim, ko Pa, ngi ngeit, ko Trai, ba ngi ruh ngin lem beit, ngin symbai ba ngin bet ha kane ka sngi, ko Pa. Un long sha, ko Trai, ba nang lah, ko Trai, ban jop ïa shibun ki mynsiem kiba dang donkam ïa ka jingpynim, ba dang donkam ka jingpynkhiah, dang donkam ïa ka jingkyrkhu ka jingim ka jong ki, ko Pa ba ïeit jong nga Jisu ba kordor. Trai, nga ngeit skhem, ko Pa, kumba ka ktien me ka ong, ko Trai, na ka Lukas, ko Trai, ka lynnong ba 6, ka dkhot ba 38, ko Pa, ko Trai Jisu ba kordor. Me ong to ai, bad ngeit, ko Trai, me ong ngan sa ai, ko Pa Jisu ba kordor. Me ong ngan ai, ko Trai Jisu ba kordor. Da kaba thynñian, bad kyrï, ko Pa, bad da kaba shlei, ko Pa Jisu. Nga ngeit, ko Trai, kine ki khun me, Trai, shisha ki long kiba la kyrkhu, ko Trai Jisu. Bad Trai, nga da pynkyntang noh ïa kane ka jingai ka jong ngi ha kane ka janmiet, ko Pa. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai bad ngi pan. Amen bad amen. Ïaroh ïa U Trai. Te dap mynsiem sngew ïa U Trai, ba ne nyngkong ngi ainguh sha U Trai ba ngi na ka liang jong ka Khasi Portrait Bible School ngi ai khublei ïa phi ki nonghikai baroh bad shisha ngi ïoh ïa kane ka jinghikai sha kaba dap biang sha ngi i ba hynne hynriew tylli ki bnai ba ngi ïaid ngi sha ba ngi ïoh sha ïa ka jinghikai kein na ka ktien ka jong U Blei, ka jinghikai ba shisha kein. Bad ngi sngewnguh ruh bad namar jong phi kiba men sa join hane ka Khasi Bible School, la ngeit ba phi ruh phi long ba shlur kein. Lehse phi don ka jingsheptieng, phi ong ba ngam lah, ngam nang, hynrei ngi ai mynsiem ïa phi, ngeit ba phin lah beit namar ka jong U Trai. Bad hane por ngi ban ai ruh kane ka jingrwai kein namar ki riewngeit jong ka jingshlur. Bad lehse kane ka jingrwai kaba ong ba don ki jingeh, ki jingleh ha ka jingim ka jong ngi, ki jingleh ba bun jait, hynrei to ai ba mynsiem jong ngi ha U Blei ka nang shlur kein. Ai te ne por. Praise the Lord. In this time, we would like to give you our pastors and our mentors. We would like to give a special song for you and for everyone present here today. And I would like to encourage everyone who is here today, if you want to know more about the Word of God, about Jesus, you can come to the Portnet Khasi Bible School. There is also the English version of it also. Eventually you will get many, many blessings from this Bible school. I have got myself a very good blessings. I know that God will shower many blessings upon my life from here onwards. I hope you will enjoy this song. It is the song talk about the faithful servants of God. Thank you. Ngin ai thep ti sha shisien pat na bynta kine ki Khasi Bible School, kine ki jingrwai kyrpang ka jong ki. Once again, we'd like to clap in appreciation of the students of the Khasi Bible School for this special number. Ngi ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha kane ka por, ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. And in the sweet and mighty name of Jesus, we'd like to greet all of you. Ai khublei ïa phi ruh baroh kiba sngap na ki ïing ki sem ki jong phi ïa kane ka jingkren ha kane ka por, bad phi peit live ïa kane ka program. Ai khublei ïa phi ruh iwei pa iwei ha ka kyrteng ka jong U Jisu. We would also like to greet all of you who are watching us from your home. U Blei un kyrkhu ïa phi. God will bless you. Ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh kiba la ïa wan sha kane ka madan. We'd like to greet all of you who have come to this ground. Don na pdeng jong phi, phi la ïa mih naduh 3 baje mynne mynstep. There's among you who left your home early at 3 in the morning. Phi la shah ïa ki jingeh, phi la shah ïa ki jingshitom baroh. Namar ba phi thrang ban wan sha kane ka jaka. And you went through all the troubles and tough times and difficulties because you wanted to be here. Ba nga tip kam dei kaba suk ba phin wan sha kane ka madan. And of course, I know it is not easy for you to reach here. Hapdeng ki jingeh, ki jingïaleh, hapdeng ki jingwit, hapdeng ki jingshah khang lehse phi wan. Despite the hardship and the troubles that you face, despite being prevented from coming here, Nga kwah ban ong ïa phi, U Jisu un kyrkhu ïa phi. I'd like to tell you, Jesus is going to bless you. U Jisu un kyrkhu ïa phi. Jesus will bless you. Katno ngut na pdeng jong phi hangne phi dei na ki thaiñ Jaintia, nga kwah ban i. How many of you have come from the Jaintia Hills? Ani, ai nguh ïa U Blei, ai thep ba jam sha U Trai. We thank God for you that you have made here. Kiba na sha West, naduh Mawkyrwat, na ki thaiñ Nongstoiñ, ei baroh khoit Mairang, ei rah kti. Coming from the West. U Blei un kyrkhu ïa phi, ai thep ba jam. God will bless you. Na thaiñ Bhoi? Coming from Bhoi. Oh, ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ani, na Shillong? From Shillong. Oh, ïa bun. Ngin ai thep ba jam. I'd like to clap for you. Ba kane ka dei ka dur jong ka bneng. And this is the picture of heaven. Namar ha bneng ngin ïa kynduh lut ïa baroh ki briew, ym dei tang nangne napoh na ri jong ngi, hynrei ki jait ktien kiba pher bapher, ki jait bynriew kiba pher bapher, ngin sa ïa kynduh lang ha bneng. And this is what we are going to see in heaven, not from only one land, from one nation or one tribe, but from every place we are going to gather together in heaven. Ngin ym kren shuh da ka ktien shnong jong ngi hangne, ngin ïa kren da ka ktien shnong jong ka bneng. We will no longer speak our native language, but we will speak the language of heaven. Ngi don ïa kata ka mother's tongue ka jong ngi hangne, mother ka mut ba la kha na ka kmie. Hynrei ngi don ruh ïa ka father's tongue, lane kata ka thylliej jong u kpa, ïa kaba kata ka dei ka ktien jong kata ka nongbah, ïa kaba ngin sa ïa kren ha kata ka por. It is no longer the mother's tongue here that we speak, but the father's tongue that we will speak there up in heaven. Katno ngut na pdeng jong phi phi la long ready namar kata? How many of you are ready and prepared for that? Hallelujah. Hallelujah. Ba nga ngeit phi wan ha kane ka jaka, phin ïa don lang ha bneng ruh. I believe that you have come in this place, you will also be together in heaven. Ba nga ngeit kawei pa kawei ka mynsiem kaba la wan shane jaka, phin ym miss ïa ka bneng. And I believe every soul that who have come here will not miss heaven. Namar U Jisu u la dep ïap na ka bynta jong phi baroh. Because Jesus died for all of you. U la dep siewspah ïa kata ka pop jong phi baroh, u la pynkhuid, u la map da ka snam ka jong u. He paid a ransom for all your sins and washed and cleansed it. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi. That is why I like to tell you. Sngewthikna. Be confident. Ba U Jisu u ïeit palat ïa phi. That Jesus really loves you. Bad u la pynim ïa phi. And you were saved. Bad phi dei ki briew kiba la siewspah ki jong u. And you have been bought by a price by him. Phi dei ki briew kiba hok da ka jinghok ka jong U Khrist. You have been made righteous by the righteousness of Christ. Ngin ai thep kaba jam sha U Trai namar u pynhok ïa ngi. We give God a loud clap because he made us righteous. Ym dei ba ma ngi ngi lah ban long kiba hok, hynrei ka hok ka jong u ka wan ha ngi. Not that we were able to make ourselves righteous, but his righteousness came to us. Ai nguh ïa U Blei ba phi wan katne. We thank the Lord for you coming here. Phi wan namar ba phi ïeit palat ïa U Jisu. You have come here because you really love Jesus. Katno ngut na pdeng phi, phi ong ngam ïeit ïa U Jisu, rah kti. How many of you raise your hand who says, "I don't love Jesus"? Ym don iwei ruh. None. Nga tip ba phi ïeit palat, ta ka daw phi wan. I believe you really love him. That is why you're here. Ngin ai thep kaba jam ïa iwei iwei. So I'd like to clap for all of you. Namar itu ba shong hajan jong phi ïeit ïa U Trai. Ngin ai ki jingthep kham jam shuh shuh. Because the one sitting next to you really loves him. Phi wan namar ba phi ïeit. You have been here because you love. Balei ba phi ïeit? Namar ba phi don ïa ka jingïeit ka jong U Jisu ha ka dohnud jong phi. And why do you love? Because you have the love of Jesus in your heart. Balei phi don ïa ka jingïeit? And why do you have that love? Namar ba phi don ïa U Jisu hi hapoh jong phi. Because you have Jesus himself inside of you. Ka ktien jong U Blei ka ong, ka shithi kaba nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 8 ka ong ba U Blei u long ka jingïeit. 1 John 4:8 says, "God is love." Te dei tang namar ba phi don ïa ka jingïeit, te ka daw phi lah ban ïeit ïa U Jisu. Bad ïa kaba phi ïeh noh ïa kiei kiei, wat hapdeng ka jingshah khang, ka jingshah byrngem, wat hapdeng kita ki jingshah, kiba bun ki jingwit kiba phi ïakynduh, hynrei phi la kheiñ duh, phi ong nga dei ban leit beit sha madan polo ba ngan ïa shakri ïa U Jisu. And because you have the love of Jesus in you, despite all the troubles and the hardship that you faced, you said, "I will not care about them, but go and worship Jesus." Don em na pdeng jong phi kiba long kumta, la shah khang, la shah pynwit, phi wan ka wan beit? Is there anyone among you who have been stopped and prevented to come, but you came? Rah kti kham sha jrong. You can raise your hands up. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. U Soitan u ong nai leit, nai leit, nai leit. Satan says, "Don't go, don't go." Em lei lei, kumto hi. It's all right not to go. Hynrei phi ong em, ym sngap ïa me Soitan, ngan leit beit namar ba nga ïeit ïa U Jisu. But you said, "No, I'm not going to listen to you, Satan, because I love Jesus, I'll go." Nga kynmaw na ka ktien ka jong U Blei. I remember from the word of God. Don lai tylli ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. There are three things from the word of God. Kaba kren ïa kajuh ka kyntien. Which speaks about the same word. Kaba long ruh, kaba mih na kajuh ka dohnud. And which came out of the same heart. Ba kata ka dei na ka dohnud ka jong U Jisu. And that is from the heart of Jesus. Phin da pule bad nga kane ka por na ka gospel ka jong u Mathaios, kane ka lynnong ba 9. If you read with me from the gospel according to Matthew chapter 9, Naduh ka dkhot 35 ter ter ka ong kumne ka ktien jong U Blei. 35 onwards says, U Jisu u la ïaid kylleng sha ka nongbah bad ki nongrit baroh. U da hikai ha ki synagog jong ki bad u ïalap ïa ka gospel jong ka hima bad u da pynkhiah ïa ki jingpang baroh bad ïa ki jingkhrew baroh de. Kane ka dei ka dkhot kaba 36 kaba nga kwah ban ban ha kane ka por, ba kata ka long: Bad haba u la ïohi ïa ki paidbah, u la sngewsynei namar jong ki. But verse 36 here says, "When Jesus saw the crowds, he was filled with compassion for them." Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. U Jisu u sngewsynei ïa uta u paidbah. Jesus was filled with compassion for that crowd. Hangne ngi ïohi ba u sngewsynei nyngkong ïa kata ka jingdonkam kaba kynja mynsiem ka jong ki. First, he was compassionate because he saw the need of these crowd. Hangne ka ktien jong U Blei ka ong, namar naba ki long kiba sakma bad kiba la saphriang ruh, kum ki langbrot ki bym don u nongsharai. Because these crowd were harassed and helpless like sheep without a shepherd. U ïohi kumno ba u Soitan u teh, u khum, u pynshitom, u pynjynjar, u lehbeiñ ïa kita ki paidbah ha kata ka por, kum kita ki langbrot khlem u nongsharai. And he saw how this crowd were being chained and bound by all these helplessness like sheep without shepherd. Lehse kane ka por kaba mynta ruh don, lehse ki langbrot ki jong U Trai, ïa kaba u Soitan u ïoh ban pynjot lyngba ki kam sniew ki jong u. Maybe even these days, Satan is able to destroy and destruct these people of God because of all the works. U pynjot ïa kata ka mynsiem. And destroy the soul. U pynjot da ki kam kiba u phah ïa ki briew ban leh ïa kiei kiei kiba sniew, ïa kiei kiei kiba thala. By all the works that he make these people do. Lane u pynsngewsih, u pynkhuslai, u pynjynjar, kumne kumtai. Or make them sad and helpless and bring them into trouble. U wan bad u tharai ban nguid noh ïa ki ruh. And he also wants to devour them. Namar ka langbrot kum nongsharai ka da ap ka jingma namar ba ki don ki sing bad ki suri ïa kaba kin bam bad pynmynsaw ïa ki. Because these sheep without shepherd, they are in time of trouble where the lions and the wolves can come and devour them. Nga kynmaw kawei ka por. I remember at once. Kum kane ka jingïaseng. Such a service. Katba nga nang shong ngam dei u nongkren, ngam dei uba ïoh bynta ha kata ka program, nga dei tang ba la shu shah khot, nga don hangne hajrong ba nga peit ïa uta u paidbah. Now, I was an invitee, a guest in this service, so I had just come there. I had nothing to do with, I did not get any program over there, but was watching this crowd. Ngam pat ju mad kaba kum kata. I had never experienced this before. Hynrei haba nga shong hangtei, nga ïohi ïa ki briew kum ki langbrot kiba bun ha kata ka madan. Ym dei shuh ki briew, nga ïohi ki langbrot. But while I was seated up, I saw this crowd no longer as people, but I saw them as sheep. Ki langbrot kiba pang, kiba raikhoh, kiba jakhlia, kiba jaiing, bad don hapdeng jong ki kiba dkoh, don jong ki kiba pang, tang ban ïeng ruh kim lah, ki don ha, ki thiah ha madan. And I saw among these sheep how they were helpless, sick, some of them very weak, some of them dying, and I saw them dirty, unclean. Nga shu jaw kita ki ummat. And I began to shed tears there. Ong Trai, kaei kane u pyni ïa nga? And I asked the Lord, "What is this you are showing me?" Ong, kine ki dei kita ki langbrot kiba khlem nongsharai. He told me, "These are the sheep without shepherd." Bad hangta u ong, me duwai na bynta jong ki. And he told me to pray for them. Kren ïa ka ktien ka jong nga, pynsngew sha ki. Speak my word and let them hear my word. Bad hangta katba nga nang kren. And then as I was speaking, ha kata ka jingpynpaw ka jong U Trai. In that vision that God showed me. Kren, nga duwai ba kita ki langbrot U Trai u pynkhiah. And as I was speaking the word and praying, I saw these sheep being healed. Kita kiba dkoh ki khiah. Those who were lame, they were healed. Kita kiba pang, kiba matlah ki ïoh khiah. Those who were sick and blind, they were healed. Kita kiba raikhoh ki la nang sngaid. The ones who were thin, they were growing fat. Kita kiba thiah ha madan ki ïeng bad ki la khlaiñ. Those who were lying, sleeping on the ground, they began to stand up and be strong. Kita kiba jakhlia, kiba jaiing, kiba jaboh, ki la nang khuid, ki la nang khuid, bad ki la lieh. And those unclean and dirty, they began to be more and more white. Katba ki nang khiah kine, nang mih sa ki lum bah, shibun kita ki lum bah, bad la nang mih, nang mih kita ki langbrot. And the more they were being healed and cleansed, I saw more hills coming up and more sheep coming up. Ong Trai, naei kine ki briew ki mih kat kane, ym dei shuh ani tang nangne napoh ka jylla ka jong ngi. And I asked the Lord, "Lord, what is this? These were not just people from our state." Trai u ong, katba nang khiah, nga nang wanlam shuh shuh ïa kiwei de kiba pang. The Lord said, "The more the one are getting healed, I'm bringing more and more to be healed." Ngam lah ban sngewthuh, ngam lah shuh ban tip. Nga ong, ngan ïalap kumno kat kine, ym lah shuh kat kine ki briew la bun palat. Now I couldn't understand how can I help these plenty number of people. Te hangta U Trai u pynshai hangta. And thus the Lord showed me, Ong, men leit sha ki lyngba ka media. Revealing me that you will go and reach them through media. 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 Ngam dei u briew ba tip media, ba nang media tang leh computer, ngam nang. Now, I'm not somebody who know anything about media. I don't even know how to run a computer. Trai u ong sdang ka media. Now, he told me to start with the media. Lyngba ka media men leit ïalap. And through media, began to help. Te hangta te ong la dei media te ong to, ngan leit ïakynduh sha ki paralok jong nga. So when I found that, I said, "Okay, Leit sha kiba kham tip ïa kane ka kam. Let me go and look for some friends who know about this." Nga ïakynduh ïa ki paralok. I met some friend. Ki ong hana la lut kata, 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 da ki phew lak, ap shna studio, thied camera, hap leh kumta kumta. Ong nga ni nga tang shi tyngka pait ym don. Now they were telling me that the expenditure is too much. You'll have to buy camera, then look for a studio. Ong Trai me phah ïa nga, ei ym don. And then Kane ka kam kaba heh. I asked the Lord, "You're sending me such a great work I cannot do." Ka bym sngewlah long. Something that is not possible. Ka bym sngewlah ban pyrkhat ruh. Something that is unimaginable. Nga duwai ong Trai shisha seh, ong Trai ka dei. I asked the Lord, "Can it be true?" And he said, "Yes, it is." Hadien nangta nga leit, mynshuwa nga leit ïakynduh sha Doordarshan ki ong ba hap siew kumta kumta ba kane ka long non refundable, nga ong nga, bad ki ong ïa nga hap wanrah ruh ïa kita ki nong, mo, ki producer, ki director, ki, nga ong nga don marwei, ngam don producer, ngam don director, ngam don kita ki, ngam don ei ruh. And so initially I went to the Doordarshan and they told me that these would be the expense which are not refundable, and then later on also bring all the production team. But I was alone over there. U Trai u phah ïa ka bym lah long. So God was sending me something that was not possible. Nga ainguh ïa U Blei. But I thank God. U don uwei u paralok jong nga. I had one of my friend. U bym dei ruh uba ïeit ïa U Blei, ei tang u ïeit ïa nga, to ong to, to ngi ïa. Ong phi treh ban pynleh ïa kane, ong to ngi ïa peit long kumno. But because he was in good terms with me and he really loved me, he said, "Okay, we'll work out how it would be." Te dei hangta ngam lah ban sngewnguh, ngam lah khlem da sngewnguh ïa uto u paralok. I dei i Bah Wankitbok Pohshna. Ito ka por i dang dei iba leh ïa kine ki kam. I'm very grateful to my friend who helped me, Wankitbok Pohshna. Ïarap ïa ngi, i sdang, dei ma i ba sdang bad ba i ïa don ryngkti lang bad ngi. He was the one who helped us and extended a helping hand initially. Don kawei computer kaba mynta ïa ka computer leh kawei ka program baroh shi miet um dep. We had an old computer which would run throughout the night and will not even be completed. Hadien nangta nga pan pisa na i pa, i pa i ong to in ai thied wei camera barit bha ka tar second hand. Then later I asked help from my father. He helped us and buy a small second-hand camera. Bad na itai second-hand camera barit. And from that small second-hand camera, ngi sdang ïa kane ka Potternet Gospel Media Ministry. We started the Potternet Gospel Media Ministry. Sa peit ïa ki program kiba rim, ong ngan khlem thep ïa ki barim, ki don ki barim. Bad da peit ïa lade ruh em jingisynei la palat, ong shi nai buh shuh kane. Now these first programs that we had, even I get embarrassed to look at it. Jingi syrtok to phi. You really look bad on that. Kane ka dur ruh ym ithuh ithaw, ka camera ka dur ruh ka bym shai. Nangta ka sound ruh pa pit pot put thuh thaw. Now the visuals and audios and clarity was so bad you could not even understand. Lada kren ruh hung hung hang hang, ym sngewthuh sngewthaw. Tang ba ka long la ka long ba tu ka por. And at that time we couldn't understand much, but at that time we thought it was okay. U Trai u phah ïa kiba heh em, u ai ban da iba rit te phi. Now God was asking us to do something very great, but gave us with something very small. Ba dei tang ngi la ïaid lang bad shibun ki jingeh. So we have gone through a lot of hardship. Hynrei U Blei u dei U Blei uba long uba ïaineh. But God is God who's faithful. Amen. Amen. U ïaineh. He was faithful. Dei na ka daw em bun na pdeng jong phi phi don hangne madan phi wan namar ba phi ïohsngew ïa U Jisu lyngba ka Potternet. Bad nga ngeit phi ïeit ïa U Trai, phi ïeit ïa kane ka jingshakri, ta ka daw phi wan ha kane ka sngi. And this is the very reason that I have brought you here, because you love the Lord, you love this ministry, and you love Potternet. Sngewsynei bha ïa phi, phi ïa wan. We are really filled with joy and love for you that you have come here. U Trai, phi la wan ruh, lehse da ki jingdonkam bapher bapher. And we know that you have come here with your needs. U Jisu u peit ïa u paidbah bad u sngewsynei. Jesus was filled with compassion when he saw the crowd. U ïeit palat ïa ngi. He really loves us. Bad u ïeit palat ïa kine ki jingshakri ruh. And he really loves this ministry as well. Sngi Monday, Tuesday haduh Wednesday imat slap. Now, throughout Monday, Tuesday, Wednesday, it was raining. Hynrei ka por long jingshakri te ka rang, hynrei mynsngi mynsngi slap jur, bam ka ktieh bha kane ka madan. Of course, during the time when we had service, it would stop, but later again it will begin to pour. Ha ka ngi don ka seminar ngi sdang naduh sngi nyngkong haduh sngi Thohdieng. Ka dei ka sngi Balang imat ba nga shim ïa ka session. Nga ong lashai ka sngi wat wanrah shatri shuh. Now, Monday to Friday, we had seminar during the morning, but it was on Wednesday morning I told that you will not bring your umbrella anymore. Namar? Because ym dei shuh ba ngin kup ïa u slap. We will no longer, ne ban da slap. We will no longer cover ourselves from the rain. Ngin sa ïohi ka sngi. We will see the sun. Ba ka sngi kan tyngshaiñ haduh katta katta, kan shit haduh katta katta, ba kan pyntyrkhong ïa kane ka madan. And the sun will shine so brightly that it will dry up all the rain over here in this ground. Ki ngeit shisha kiba wan seminar. And all those who attended the seminar, they believed. Ki khlem wanrah shatri. They no longer brought the umbrella. Tang ba nga kum klet ong ba hap wanrah shatri, ym dei ban da slap, dei ban da sngi. But I forgot to tell them that not to bring umbrella for the rain, but to cover themselves, protect from the sun. Oh, ka jingshit ta ka sngi kaba bud te phi la shu kaweh biang. Ong ai nguh ïa U Trai ba shit. Now the following day, everyone was fanning themselves and thanking that it was hot. Ong, nga ong peit, da long jingïaseng kan ym don sngi, kan dum ka bneng, kan pynngat kane ka madan hangne. And then I said, but see, when we have the service, there will no longer be the heat of the sun, it will be cozy. Ym don mano mano ruh ban kup shatri ha madan. No one will cover themselves with an umbrella. Ai nguh ïa U Blei ka long shisha kumta. Thank God it is so. U Blei u ïeit palat ïa phi. God really loves you. U Blei u ïeit palat ïa ngi. He really loves us. Bad nga ïohi ba U Blei u leh ïa kaei kaba ngi angnud. And I've seen God doing what we are expecting. Namar u dei U Blei ba pynlong ïa kane ka jingïaseng, ym dei ma nga, ym dei ma ngi. U dei U Blei. Because it is God who has brought us here and for this healing festival, not us, not humans. Bad u dei U Jisu uba leh ïa kine kiei kiei baroh, ngi shu ai nguh beit ïa kata. And it is Jesus who has done all these things, and we just thank him. Bad haba phi la wan sha kane ka jingshakri, u dei U Jisu ruh ban pynkhiah ïa phi. And if you have come here, it is Jesus himself who will heal you. Un pyndap ïa phi da ka jingïeit. He will fill you with love. Namar ma u u long u jingïeit. Because he himself is love. Ka Baibl ka ong naba U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u ïeit, ym dei ïa kane ka pyrthei, u ïeit ïa phi kiba don ha ka pyrthei. For the Bible says, for God so loved the world, the world doesn't mean the world, but it means you. Lada ym don ba ïeit ïa phi mano mano ruh. If there's nobody to love you, u lok u la ïeit ïa phi, lane kiba ha ïing ki la ïeit ïa phi, Ym lei lei kynmaw ïa kane kawei, U Jisu te u ïeit bha ïa phi. If your husband has left you, your family members have left you, but remember, Jesus loves you. Kmie kpa ki lah ban ïeh noh, hynrei U Jisu u ong ngan ym ïeh noh noh ïa phi da lei lei. Ngan ym leh lyndet ïa phi da lei lei. Now, parents may leave their children, but remember, God said, "I will not leave you nor forsake you." U Jisu u ïeit palat ïa phi. Jesus really loves you. Rom lynnong ba 5 ka dkhot ba 8. Romans 5 verse 8. Ka ong kumne, ka ong naba U Blei u la pynpaw shynna la ka jong ka jingïeit ka jong u. Says that the Lord has revealed his love. Ba mynba ngi long kiba pop, U Khrist u ïap ïapli ïa ngi. While we were sinners, he died for us. Um ïeit tang ïa kiba hok. He loves the righteous. U ïeit mynba ngi long kiba pop. He loved us while we were still sinners. Bad haba u la pynim ïa ngi. And when he saved us, Bad mynta ngi la im. And now we are alive again. Katno tam u ïeit ïa ngi. How much more he loves us. Amen. Amen. U Trai u ïeit ïa phi. The Lord loves you. Te dei tang un pyndap shuh ïa phi. Ka Baibl ka kren ïa kata, un theh noh ïar buk buk ïa u mynsiem jong phi, ïa u mynsiem jong u halor jong ngi. Ba kata ka jingïeit Blei kan rung ïa ki dohnud ki mynsiem jong ngi, ba ngin long kiba dap shisha da ka jingïeit Blei. And he loves us so much that he himself said he will pour down his spirit upon each one of us and fill us with more love. Amen. Amen. Phin mih nangne ki briew kiba nang dap shuh da ka jingïeit Jisu. You will leave from this place being filled more and more by the love of Jesus. U Blei jong ngi u dei U Blei uba dap da ka jingkmen. Our God is God who is full of joy. Lada U Trai um ai ka jingkmen ïa ngi, ngin ym ïoh ïa ka bor ruh ban wan shane. Because if God did not give us that joy, we will not have the strength to come here. U ai ngi ka jingïeit, u ai ngi ka jingkmen. He gave us this love, he gave us this joy. Ka jingkmen ka jong U Trai ka long ka. The joy of the Lord is my Ong eh. Louder. Jingkmen jong U Trai ka long. The joy of the Lord. Nga khot ïa praise worship team ha kane ka por. I invite the praise and worship team here now. Hallelujah. Ka jingkmen jong U Trai ka long ka. The joy of the Lord. Ka jingkmen jong U Trai ka long ka. The joy of the Lord. Bad haba ngi ïoh ka jingkmen jong U Trai, ka dohnud kaba kmen ka long ka dawai kaba bha. Is my strength, and when we receive that strength, it will be a medicine for us. Hallelujah. Bad phin ym mih shuh nangne ki briew kiba shu ïam kthang beit, shu ïam sngewsih beit. Mynta phin da ïam, phin ïam namar ba phi kmen. Now you will no longer leave crying and weeping in bitterness, but when you leave, you will cry, but in joy. Phin ïam namar ba phi sngewnguh palat ïa U Jisu. You will weep and shed tears because you are so grateful to Jesus. Phin long shisha kiba ïam beit. You will definitely be a crybaby. Na ka bynta U Trai. But for the Lord's sake. Namar ba phi ïeit palat phi shu ïam beit. Because you really love him. Te kata phi kynmaw ki jingbha, phi kynmaw shisha ïa kata ka jingleh sbun ka jong U Blei. Oh, shu jaw ummat beit. Because you see and know how good he has been to you. That is why you go on shedding tears. Mih nangne ruh ki briew kiba dap. So leave this place Da ka jingsuk ka jong U Blei. As filled by his peace. U Jisu u ong, ka jingsuk ka jong nga nga ai ïa phi, ka jingsuk ka jong nga nga ïeh noh ïa phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ïa kata ka jingsuk ha phi. Jesus said, "My peace I give to you, my peace I leave to you, not just like the world gives, but I give it to you." Kane ka por phi ong shisha nga donkam ïa ka jingsuk. How many among you say, "I really do need peace"? Hallelujah. Hallelujah. U Trai un kyrkhu ïa phi da ka jingsuk ka jong u. God will bless you with his peace. Un ai ïa phi kata ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang baroh. And he will give you peace beyond your understanding. Palat ïa ka jingshemphang, ba kata phim lah ban sngewthuh ba kane ka jingkmen jong U Trai ka kmen beit lada phi ïaid lyngba ki jingeh ruh. And this is what you will understand and experience, that despite the hardship you face, you will be joyful. Ka jingkmen jong U Trai. Hallelujah. Ka jingkmen jong U Trai kan ri jai jai ïa ka mynsiem ka jong phi bad ïa ka jingmut jong phi. It is the peace and joy of the Lord that would take care of each and every soul. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. U Trai un ai ïa phi. The Lord will give you Ïa ka jingsbun ka jong u. His generosity. U Trai u dei uba sbun. Because our God is generous. U sbun, ka Baibl ka ong ïa kata, phi pule na Rom lynnong kaba 2 dkhot kaba 4 ka ong. Hato phim tip mo ïa kata ka jingsbun ka jong U Blei bad ïa kata ka jingkynrei ka jingisynei ka jong, ka jingïaishah slem ka jong u ka thew ïa phi sha ka jingkylla kaba mut? Romans 2:4 says, "Don't you know his generosity and his patience that allow you to repent?" U Blei u dei uba sbun. Our God is generous. Bad uba ïaishah slem. And he is patient. Bad nangne ruh ngin mih ki briew kiba sbun. And we will also leave from here as generous, gracious people. Bad kiba ïaishah. And who are always patient. Wan jingeh, jingïaleh, jingim jong ngi, jingpynshoi kiba bun, hynrei phi ïaishah bad phi long kiba ïaineh ban shakri beit ïa U Trai haduh ka sngi ka jingwan ka jong u. Now, despite the troubles and hardship we face, but we will remain faithful till his coming. U Blei u long babha, amen. For our God is good, amen. Katno na pdeng phi phi kwah shai ka jingbha ka jong U Blei? How many of you want the goodness of God in you? U Blei u dei babha, amen. Our God is good. Bad la phi la ïoh ka jingbha ka jong U Blei, phin long ki briew kiba bha. And if you receive his goodness, you will also be people who are good. Teng teng ka wan ka mynsiem kaba kuhiu, teng teng ka mynsiem kaba shu dom ïano, shu bitar ïano, ba shu kata ka leit noh, ba phim ju isynei ïano ïano. Haba ka mynsiem jong U Blei ka wan ha phi, phin long kiba isynei bad kiba leh bha. Sometimes you have this heart of nagging and complaining, but when you receive the goodness of God, you will yourself be good. Hallelujah. Hallelujah. Phin ïoh ïa ka jingbha ka jong U Blei. You will receive the goodness of God. Ka Baibl ka kren ïa kata, ong shisha ka jingbha bad ka jingisynei ka jong U Blei kin bud shi lynter ka jingim jong phi, bad phin ïoh ban shong ha ka ïing ka jong U Trai junom. Now the Bible says, "Surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life, and you will be there at the house of the Lord." Hallelujah. Hallelujah. U Blei jong ngi, Our God, u dei U Blei uba jemnud, is gentle. Te u kwah ïa ngi ruh, haba ngi ïoh ïa u, ngi don ïa ka dohnud kaba jemnud. Therefore, he wants us also, when we have found him, to have a gentle heart. Namar U Jisu u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait kiba khia ka jingkit, ngan pynjem ïa phi. Because the Bible says, "Come to me, all you who are heavily laden by burden, I will lighten you. And learn from me." Namar nga nga long uba lui lui bad uba jemnud. For I am innocent and gentle. U Jisu u dei uba jemnud. He is so gentle. Phi ïoh ïa U Jisu phin sa long kiba jemnud. If you found Jesus, you found gentleness. No longer who complains. Ym dei shuh kiba dom. No longer who's angry. Hynrei kiba jemnud. But gentle people. Katno na pdeng phi ong nga kwah ban long kum U Jisu? How many of you want to be like Jesus? Hallelujah. Bad U Jisu. Now Jesus u dei uba dap da ka bor. Is filled with power. Ka bor baroh ka wan na U Blei, ka bor baroh ka dei na u. All strength and power comes from God. It comes from him. U Blei un ai phi ïa ka bor. And he has given you that power. Ka bor. That power. Ïoh pdiang ïa ka bor, ong Jisu. You will receive the power, says Jesus. Ba phin ïoh pdiang ïa ka bor. You will receive that power. Ba nga ngeit lada ka don ka jingpang ruh, kita kin phet noh, don jingsuhsih, jingkhuslai, jingteh, jingkhum, kata ka bor jong U Blei ka wan ha phi, ba phi lah ban beh ïa kita ki ksuid. So even if you have sickness or disease or troubles in your life, and yet you will have that power and strength to cast away that evil. Katno na pdeng jong phi phi kwah ban long ki nongbeh ksuid? How many of you want to be able to cast away demons? True. Katno ngut na pdeng jong phi kane ka por phi shah beh ha ki ksuid, rakti? But how many among you are being chased by the demon himself? Thiah na miet ruh wan u ksuid, wan ksih na ryndang. At night when you sleep, the demon come and strangle you. Da miet ksuid pyni jingphohsniew, ba i shyrkhei shyrkhei, ba i ma i ma. The demon comes and shows you these bad dreams and nightmares. Nga sngew don na pdeng jong phi haba phi thiah ruh u ksuid shu wan ban leh jubor, ban bat bor kumto. And sometimes I feel that when you're sleeping, the demon comes and abuses you and molests you. Bad haba phi khie mynstep ka pang ka met ka jong phi. And when you wake up in the morning, you have this pain in your body. Phi pang. You are in pain. Phi wit bha ïa kata. And you are really troubled by this. Ka ksuid ka leh donbor. The demon comes and overpowers you. Hynrei namar ba phi la wan sha kane ka jaka, U Jisu un pynkup bor ïa phi. But because you have come to this place, God is going to empower you. Ym dei shuh u ksuid ban leh bor ïa phi, hynrei phin long ki nongbeh ksuid naduh mynta ka sngi. Amen. No longer the demon who will be overpower you, but you will cast them away. Hallelujah. Hallelujah. U Trai un pynkylla lut ïa kiei kiei baroh namar u isynei ïa phi. The Lord will turn everything around because He has compassion for you. Sa kawei ka bynta, Mathaios 14:14 ka ong ba U Jisu u la isynei ïa u paidbah namar u la thngan. And another chapter 14, it says that He was compassionate for them because they were hungry. Bad nga ngeit ha kane ka por. And I believe this time, Ba U Jisu un pyndap ïa phi da ka ktien ka jong u. Jesus is going to fill you with His word. Nga ngeit U Trai un pyndap ïa phi da ka ktien ka jong u. I believe He will fill you by His word. Haba phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei phin sngewthuh naduh mynta ka sngi. When you read the word of God, you will understand from this day. Ha kato ka por ki don ki briew kiba thngan ha ka kpoh. In those days, there were people who were hungry in their belly. U Jisu u bsa da ki ar tylli ki dohkha bad san tylli ki kpu. And Jesus provided for them by the fish and the loaves of bread. Ki la kdang. And they were satisfied. Ki kmen ki la ïoh ei ïa kata. They were happy. Ba hadien nangta baroh ki phai dien lut. But later on, they all returned back. Ki kmen ba ki ïoh ei. They were happy that they have received it freely. Tang ïa ka jingkdang jong ka kpoh. They were satiated in their belly. Hynrei U Trai ha kane ka sngi un ai ka jingkdang ha ka mynsiem. But today, God is going to satiate our heart. Namar lada dei tang ka kpoh ki phai lut baroh, ong ka ktien jong U Blei. Because the Bible says if those who are satisfied and satiated in their belly, they will all return back. Te dei nangta U Trai u ong, ngan ai phi ïa kata kaba kynja mynsiem ha kane ka por. That is why he says, "I will give you what is spiritual at this time." Hallelujah. Hallelujah. Khnang ba la phi kdang phin ym phai dien shuh. So that even if you are satiated, you will not turn back. Un pyndap ïa phi da ka bor. He will fill you with power. Bad da U Mynsiem Bakhuid. And with the Holy Spirit. Katno na pdeng jong phi kwah shai ïa ka bor ka jong U Blei? How many of you want that power from God? Hallelujah. Phin pynkhynñiuh ïa ka thaiñ West. You will shake the West. Phin khynñiuh ïa kita ki thaiñ Jaintia. And you will shake the Jaintia. Phin pynkhynñiuh ïa ki thaiñ Bhoi. You will shake Bhoi. Ka ksuid Bhoi kan phet lut. The demons of Bhoi will be cast away. Ksuid Jaintia kan ïa phet lut. From the Jaintia it will be cast away. Ksuid West kan phet lut. From the West it will be cast away. Ksuid Shillong kan phet lut. Even from Shillong they'll be cast away. U Jisu u beh ïa ki ksuid, ki ksuid ki tieng ki ong, Jisu sngewbha wat nym phah ïa ngi sha dujok. When Jesus cast away these demons, they were begging Jesus not to send them to hell. Namar ki ksuid ki tieng ïa ki dujok. Because even these were afraid of hell. Oh, ki briew kim dei ka jaka shong jong ki ksuid. Because it is not a place where the demon want to be. Ma phi, phi dei ka ïing shong, ka temple ka jong U Mynsiem Bakhuid. Every man is a temple of the Holy Spirit. Phi, phi dei kita ki jaka shong ki jong U Blei. You are the dwelling place of God. Ka Baibl ka kren ïa kata, 1 Korinth ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16, 17 ka ong. Corinthians 3:16, 17 says that your body ka long ka temple jong U Blei. Is the temple of the Lord. Phi pule ruh lynnong ba 6, ka dkhot 19, 20 ka ong, hato phim tip ba ka met jong phi ka dei ka ïing shong ka jong U Blei? Chapter 6, verse 19 says, "Do you not know that your body is a temple of the Lord?" U Blei um shong tang ha bneng. God does not reside or dwell in heaven alone. Hynrei u shong ha phi. But he dwells in you. U shong ha phi. He dwells in you. Te dei hangta u la siewspah ïa phi khnang ba un shong ha phi. That is why you were paid for, so that he will dwell in you. Lyngba jong phi pat. But through you, un trei ïa ka kam Blei ka jong u. He will work the God's work. Ba dei hangta ka pyrthei kan ïohi ba U Jisu u im. And so the world will see that Jesus is alive. Kynmaw ïa kane kawei. Remember this. Ki ksuid ki ithuh ïa U Jisu. Even the demons know Jesus. Kaba sngewsih, ki briew kim ithuh ïa U Jisu. But sad to say, humans do not know him. Hynrei nga ainguh ïa U Blei, phi don katne. But I thank God. Phi ithuh ïa U Jisu. This many people know Jesus. Ngin ai ki thap kti bajam sha U Trai kane ka sngi kaba mynta. We thank God and clap for him for this day. Hallelujah. Ba ngin duwai na ka bynta jong phi. As we pray for you, ba phi nang ithuh, ithuh shuh shuh ïa U Jisu. You will come to know him more and more. Ba dei hangta ki ksuid ruh kin nang ithuh, ithuh shuh shuh ïa phi. And the demons will also come to know more and more of you. Oh, ksuid peit phi ruh, em long shuh ïalehkai bad une kong deng. He will look at you and said, "Oh, I cannot dare to play with her." Oh, kane mynta ka la nang dap, nang dap da U Jisu, la dep tad nga te. Because she is filled more and more by Jesus. Oh, it's the end of me. Lane u bah, lane u maheh, lane u marit ruh. Hey, kynmaw. Be it anyone. U Trai u nang dap, nang dap ha phi, amen. Remember, the Lord will fill you up. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. U ksuid. The demon. Un phet na ka jingim ka jong phi, phet na ka ïing ka sem ka jong phi, un phet na ki kam ki jam jong phi, namar ka dei ka ksuid kaba kwah ban pynsniew ïa ki kam ruh. The demon will flee from you, from your life, from your family, from your work, from every place, because he wants to destroy you. Katno na pdeng jong phi phi kwah shisha ba U Blei un kyrkhu ïa ki kam jong phi? How many of you want to be blessed in your work? Amen. Amen. Ngin ai thap kti kaba jam sha U Trai. We thank God that he will bless you in your work. Ka don kawei ka jingong kaba ong kumne. There's a saying that goes, lada phi kwah ïa ka jingstad ka jong U Blei, if you want the wisdom of God, pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Read the word of God. Lada phi kwah ïa kaei? If you want ïa ka jingstad, the wisdom, pule ïa ka ktien jong U Blei. Read the word of God. Lada phi kwah ban rah ïa kata ka presence ka jong U Blei, if you want to carry the presence of the Lord, phi hap ban duwai. You have to pray. Phi kwah ba phin rah ïa ka presence jong U Blei sha ki jingtrei, sha ki office, sha shano, phi hap ban duwai ïa kata. If you want to carry the presence of the Lord wherever you go, you need to pray. Lada phi kwah ban rah ïa ka bor jong U Blei, if you want to carry the power of the Lord, shah jingit. You need to fast. Katno na pdeng jong phi shisha jingit? How many among you? Nang mo, nang rah kti, nang rah kti. I will not ask you to raise your hand. Ngam kwah ban phin rah kti, kata ka dei ka kam jong phi bad U Blei. Because that is your personal thing with God. Bad sa kawei de kaba saw. And another. Lada phi kwah ba U Blei un kyrkhu ïa phi. If you want God to bless you. Ha ka jingim ka jong phi. In your life. Ka dei phin bet sha ka kam ka jong U Blei. It is to sow in the work of God. Katno na pdeng jong phi phi dei kiba sbun? How many of you are generous people? Kiba sbun. Are generous people. Ba kham nap don. Anyone who is a miser. Lada phi la ïoh ïa U Blei ba sbun, phi dei kiba sbun. If you found a generous God, you will also be generous. Bad nga kwah ban ong ïa phi. And I'd like to tell you. Kan ym mih ka pisa na ATM lada phim thep ha ATM. No money will come out of the ATM unless you have the money in the bank. Ne kumno ne? Or what do you say? Shu leit ba bieit rung ha ATM khlem thep hapoh bank, ñion tu number, ñion se katba ñion mih i tharai. Can you go to an ATM machine and press on the number when you don't have the money? Nga kwah ban ong ïa phi. I'd like to tell you. U Jisu u dei ka bank jong phi. Jesus is the bank for you. U ong. He says. Ban kynshew ïa ka spah kane ka pyrthei kaba ka khñiang ka sarang ka lah ban bam, ba ki nongtuh ki pynpei ba ki tuh. Do not store up riches for yourself here on earth, which would be destroyed. Bad u ong, But he said, to pynlang ïa kata keiñ ha bneng. Store your riches in heaven, Haba ka khñiang ka sarang kam lah ban bam bad ban tuh. where nothing can destroy or steal or rob it away. Bad haba ka spah jong phi ka don, hangta ruh ka mynsiem jong phi kan don. And where your treasure is, there is your heart. Bad phi tip ne em? And you know, Haba phi bet sha ka kam ka jong U Blei. when you sow in the work of God, Kam dei ba ka sahkut ha bank. it is not that it will be stuck in the bank. Kane ka jingai ka jong phi. But all your offering, Ngi ïalap. as we preach, Ngi phla ïa U Trai. confess the Lord. Bad ka dei kata. And this is Ki mynsiem ki kylla ba mut. how many souls come to repentance. Ka pisa ka jong phi ka pynkylla ïa ki briew. Your sowing will change the life of many people. Phi don bynta lang bad ka gospel, ka Portnet Gospel Media Ministry. You have a part in the Portnet Gospel Media Ministry. Ki briew ki kylla. People are changed. Nga ngeit phi la kylla ïa lade, ki don sa kiwei de kiban ïoh ïa ka jingkylla de. I believe God has changed you. There are many more to be changed. Bad ynda phi la poi sha bneng. And when you go to heaven, Ki briew kin ai khublei ïa phi. people will all thank you. Kin ong ngi poi hangne. They will say, "We are here." Namar dei ma phi phi la bet sha ka kam ka jong U Blei. Because you were the one who sow in the kingdom of God. Phi la bet ïa ka pisa ka jong phi. You sowed your money. Phi la bet ïa ka pisa ka jong phi. You would sow your money. Nga ïohsngew ïa ka gospel. I heard the gospel. Ba kumta nga ïoh im. And so I'm saved. Ba ka spah jong phi ka pynim ïano re ïano re ba ki don ha bneng. And your sowing will also bring many souls to repentance. Katno na pdeng phi phi kwah ban long ki nongpynim mynsiem? How many of you would want to win souls? Hallelujah. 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 Bad shibun ki briew nga ngeit ynda phi poi ha bneng kin khublei phi, ïa khublei shibun bah, khublei shibun kong, ani ngi don hangne dei namar jong phi. Many souls in heaven would be thankful to you and say, "Oh, thank you, because of you I'm here." Bad lada phi leh kumta U Blei un kyrkhu ïa phi. And when you do that, God will bless you. Ka hima jong U Blei ka wan ha phi. Kingdom of God will come to you. Kumba long ha bneng kan long ha khyndew ruh. As it is in heaven, so in earth. Bad U Blei u ong ngan kyrkhu ïa phi haduh ki thiar jong phi kin dap kin shlei haduh ban ym ngiam jaka shuh. And God says, "I will bless you abundantly and then Bun na pdeng jong phi phin kylla long ki millionaire. Many of you will become millionaires. Bun ki briew ki ong leh aïu kata ka pisa, nga ong ïa phi khlem pisa, bun ki khlem poi ïa kane ka sngi namar bym don pisa. I'm telling you, people say what to do with money, but if there were no money, we have no fare. Nga kwah ban ong ïa phi haba phi don. But when you do, phi lah ban khot lang ïa kiwei ruh, ale, shong ha ka kali jong nga, ale, phi lah ban wai da ka bus ruh. You can even invite others to come in your car or even rent a bus. I don iwei i bah i ong, "Pastor, ma nga duk te." Somebody said, "Pastor, you know, because nga riewspah nga la wai 6 tylli ki bus ban khot ïa ki briew ban wan sha ka healing festival." Because I am poor, if I was rich, I would have rented many buses and brought many people in the healing festival. Ale ngan duwai ïa phi. I said, "Come, I'll pray for you." Nga duwai ïa i ba nga ngeit la shim snem in sa ïoh ban wai san tylli ki bus ban wan lam ïa ki briew sha kane ka jaka. And I prayed for him, and I believe that next year he will be able to bring five buses full of people in this place. U Trai un kyrkhu ïa phi. God will bless you. Ha kane ka por. Right now, ngin ïa duwai. As we pray, ngin ïeng na ka jaka shong ka jong ngi. As we leave our seat, ngin ïa duwai. We will pray. Kane kam dei kaba pynbor. This is not by force. Lada U Blei um kren ïa ka dohnud jong phi, lada um ktah, wat ym leh ïa kata. Because if God doesn't touch your heart, do not do it. Ngin bet ha kane ka por. As we sow right now. Ym dei ba kin wan lum na ka jaka hynrei kin wan. Phi phin wan hi. Not that they will come and collect from your place, but as God speaks in your heart, you will sow. Ban pynïar ka gospel. So we can spread and take the gospel. Ngin nang lah ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai. And preach the gospel of God. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. We will pray. Hallelujah. Duwai ha ka dohnud jong phi. Duwai, duwai in your heart. Pray. Trai, nga kren ko Kynrad. Lord, we speak. Ïa ka jingkyrkhu ka jong me ha kine ki briew ki jong me ha kane ka sngi. We speak your blessing upon the life of these people today. Me kyrkhu ko Trai ha kaba kynja doh jong ki. You will bless them in their life, in their flesh. Namar haba ki shakri ïa me ko Trai. Because when they serve you, Lord. Haba ki shakri ïa me Trai. When they serve you, Lord. Men kyrkhu ïa u kpu bad ïa ka um jong ki. You will Shisha. Ktien ka jong U Blei nga sngewtynnat na poh Isaïah 41 ka ong: Un bsa ïa ki kynhun jong u kum uta u nongap langbrot. Ha ka ksangti jong u un lum ïa ki khun langbrot. Bad ha ka shadem jong u un rah ïa ki. Bad un ïalam suki ïa kita kiba ai buiñ. Ba kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ba une U Blei uba ngi shakri u da long sha uta u nongap langbrot ha ka jingim ka jong ngi. Uba la leh isynei ïa kata ka jingim ka jong ngi. Haba u Ïoannis u nongpynbaptis u ïohi U Jisu, u da ong, u khun langbrot jong U Blei uban kit noh ïa kata ka pop jong ka pyrthei. Bad shisha U Blei jong nga bad jong phi u long sha uta U Blei uba leh isynei. Kaba khraw kata ka jingisynei ka jong u. Haba ngi peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, haba khamtam eh haba ngi pule ïa ki Salm, ka kren beit ba kata ka jingisynei ka jong U Blei ka ïaineh sha kita ki bymjukut. Kata ka jingisynei ka jong U Blei ha ka Jingrwai 47 ka ong kam shym la bam duh noh ïa ngi. Ba kata ka jingisynei ka jong U Blei ka ïai thymmai man ka step. Bad ngi ïohi sha na ka ktien ka jong U Blei, haba U Jisu Khrist ruh haba u pynkhiah ïa uto uba pang niang thohlieh, haba u ong, haba u wan sha U Jisu u ong, lada me mon, nga tip me lah ban pynkhiah. Bad U Jisu haba u peit sha u, u da sngewsynei. U da sngewsynei na bynta jong u. Haba U Jisu u peit sha kita ki paidbah, kita ki paidlang, ki bym don kita ki nongsharai, U Jisu u da don ïa kata ka jingsngewsynei. Bad ka dei kane ka jingisynei ka jong U Blei kaba shisha u la pyllait ïa ngi na ka dujok. Ngi iwei pa iwei em ki briew kiba U Blei u la thaw, ka bainong jong ngi shisha ka dei hapoh dujok. Hynrei namar ka jingisynei ka jong u, u la shim ïa ka jaka ka jong ngi. U la ai ïa ka jaka ka jong u ïa ngi iwei pa iwei kiba ngeit ha ka kyrteng ka jong u. Ba kata ka dei ka jingaiei ka jong u ïa ngi iwei pa iwei. Bad nga sngew shisha ha kane ka por i don i katlem bad ngi i Sardon. Bad shisha ngin ïaleh ban peit na kane ka ktien ka jong U Blei. Ba khyndiat ruh ngan kylli ïa i mo shaphang kane ka jingleh isynei ka jong U Blei. Te katkum ka ktien ka jong U Blei Sardon, kaei ka jingsngewthuh haba ngi pule, bad phi lah ban pynshai ruh sha ki paidlang kiba peit ïa kane ka program ha kane ka por. I Pastor Bantei ruh nga ngeit mynta phi dang shu dep ïa peit. Ma i ruh i dang kren hi ïa kata ka liang kaba dei shaphang ka jingsngewsynei. Bad kane ka jingsngewsynei nga lah ban ong ka dei ka attributes lane kawei na ki jinglong ka jong U Blei hi. Ba U Blei hi u la pyni shuwa da lade ïa kata ka jingsngewsynei. Namar ba ka Baibl ka ong ba U Blei u long ka jingïeit. Bad haba u long kata ka jingïeit, em, ka jingïeit ka wan lang, ka don beit ka motivation lane kata kaei kaei kaba pynlong ba un ïeit. Te ka dei ka jingsynei ka jong U Blei te ïa ngi. Te ka dei ba u ïeit ïa ngi. Watla ngi la long haduh katne katne, mo, ngi la leh pyrshah ïa U Blei, ngi la leh pop ïa u, ngi la lyndet ïa u. Bad nangta de ngi la, nga lah ban ong ngi dei kita ki jingthaw, em, ba jied da ka mon laitluid kiba ong beit ngan leh pyrshah ïa U Blei. Ngan leh pop pyrshah ïa U Blei. Lane ngi dei kita ki jait jingthaw, em, kiba ong beit nga jied ïa ka ban leh, mo, ngan leh pop pyrshah beit ïa U Blei de. Hynrei wat hapdeng jong kata ruh, em, U Blei, em, u pyni kata ka jingsynei ka jong u. U ong nga synei haduh katta katta ba nga ïeit ïa kine ki briew, ba ngan ai ïa uta u khun jong nga te ba la kha marwei. Bad U Jisu Khrist ruh u sngewsynei ïa ngi haduh katta katta, u ong lada ngam leit ma nga, em, mano pat te. Ym don re te mano mano ruh. Lada da ki angel ruh ym lah hi re, da kiwei pat ki jingthaw ruh ym lah hi ruh. Lada da ka ksiar ka rupa, da ka spah baroh ba lah ban don hangne pyrthei, lane ha baroh kawei kita ki jingthaw jong U Blei ruh ym lah re te ban thied noh ïa ngi. Hynrei U Jisu pat, em, u sngewsynei, u ong dei tang ka jingim ka jong nga. Te kata kein kaba motivate, mo, nga lah ban ong ban ïeit ïa ngi, em, ka sdang shuwa da kata ka jingsngewsynei te. Te U Jisu ruh ba u don hangne ha pyrthei, em, u pyni shibun bah ki nuksa. U la leh synei bad u la sngewsynei ruh. Haba ïohi ïa ki briew kiba pang, u la sngewsynei. Nga ngeit ha ka Gospel jong u Matthias lynnong kaba 5 ter ter ba la ju ong kato ka Sermon on the Mount, mo, kata ka jinghikai jong u Jisu halor jong uta u lum. Haba u Jisu u la ïohi ki paidbah em, ym dei tang ba u shu pynkhiah. Ym dei ruh tang da ba u shu leh kita ki kambah na bynta jong ki. U da ai ka ktien. Nga lah ban ong ki nongrim, ki jinghikai baroh shaphang ka jingduwai, shaphang ka jingshah jingit, shaphang ka jingïaklim, shaphang ka ban bishar ïa kiwei, shibun bah ka jinghikai naduh ka Gospel jong u Matthias lynnong ba 5 haduh ba 7 te. Katu ki baroh ngi ïohi em, balei u ai. U ïohi ba kita ki langbrot em, ki sakma bad ki jot. Bad u Trai Jisu em u sngewsynei ïa ki haduh katta katta. Te dei namar kata u ai ïa ka ktien jong ka jingim. Bad phin pule ha kato ka lynnong ba 7 kaba khatduh duh. Ka ktien jong U Blei ka ong ba ki paidbah baroh ki la sngew kyndit. Ba kim pat ju ïohsngew kum kane ka jinghikai. Te dei hangta ba ngi i ba kaei ba pynlong ïa u Jisu ban kren ïa ki ktien baroh em, ka dei ba ka jingsynei te. Ma teng teng ngi ki briew ngi pyrkhat em ba tang dei tang ka kam te. Hynrei ka dei ka ktien jong te ba kren. U Jisu haba u kren u ai te ka ktien, ka ktien jong ka jingim. Hadien jong kata ki sabut bad sa ki kam kan ka jong u. Mut ka dei kane sha mo kumba u Jisu u long ita u nuksa na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Kaba mut sha ba u long ma u hi sha uta u ktien. Bad haba ka don ka ktien mut ka jingisynei ka ïaid lang bad ka ktien. Bad shisha ba u hangto ruh haba phi ong kato ka jinghikai halor u lum. Bad u Jisu ruh u da hikai ïa kata. U ong lada phi kwah ba ki briew kin leh bha ïa phi. Kaba mut ka dei ban mih shuwa kata ka jingleh bha na ngi shuwa. Kata ka dei kaei kaba u Jisu u hikai. Mut u hikai ruh te shaphang ba ngin ïeit ïa kita ki nongshun. Mut kata ruh ka dei kaei. Kata ruh ka dei ka jingsngewsynei hi. Kumba u Jisu te ba u sngewsynei ïa ngi, ba u la ïeit ïa ngi te. U ong ïeit ïa ki nongshun. U ong duwai na ka bynta jong ki. Bad shisha kata ka dei ka ktien kaba U Blei u la ai ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Bad sngewtynnat mo ba u Jisu te um lah ban phah te ïano ïano, U Blei um lah ban phah ïano ïano. U Blei em u hap phah ïa la u jong u khun. Shisha ba wat kita ki mrad ruh te kumba ki Israel ki ju ai ïa kata ka jingkñia man u snem. Ka jingkñia na bynta ka jingpynïasuk, ong ka ktien ka jong U Blei. Wat haba ki ai ïa kata ka jingkñia ruh em, kaba mut kata ka pop em ka shu tap. Shu tap. Kam lah ban map ïa kita ka pop ki jong ki. Kam lah ban map, kam lah ban sait. Kaba mut ka shu tap ïa ki tang hangto shi snem. Hynrei nga sngewtynnat ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ne ha ka Hebru lynnong ba 10 dkhot ba 5 ka ong, naba kumta haba u wan sha kane ka pyrthei u la ong, ïa ka jingkñia bad ïa ka jingainguh mem shym la mon, hynrei ka met me la khreh ïa nga. Kaba mut U Blei um mon shuh ïa kita ki jingkñia. Namar balei? Ka jingkñia hi u dei u Jisu Khrist. Tang Jisu Khrist hi. Ba shisha nga sngewtynnat ba ïa ngi iwei pa iwei kam dei sha la siewspah ïa nga bad phi da ka ksiar ne da ka rupa. Hynrei ka Baibl ka ong da ka snam kaba kordor ka jong u Khun langbrot jong U Blei, kabym don kano kano ka pop, kabym don kano kano ka jingthohbria. Bad bunsien haba ngi ïaid bad U Blei mo, ngi ainguh sha ïa U Trai ïa kata ka jingisynei ka jong u ba u la theh ha kata ka jingim ka jong ngi. Bad haba ngi peit ruh na ka ktien ka jong U Blei ba haba kine kiba wan ha u Jisu te, haba ki wan, ki donkam ïa kata ka jingpynkhiah ha kata ka jingim ka jong ki. Bad ki da dem te, bad ki da mane ïa U Trai. Bad haba ki dem kiba mane, ka da la don, nga ngeit ka la don ka jingktah ha ka jingim ka jong u Jisu Khrist. Ka ktah. Namar kum nga lah ban ong kum u nongthaw. Haba u ïohi ki jingthaw, ki ithuh ïa u nongthaw. Ka ktah te. Nga ngeit kum ki kmie ki kpa ruh te. Lada ki khun ba ki i u kpa mar sni, papa, ki leh, ka dohnud jong u kpa, lada ki la thait haduh kano kano ruh te. Ka um bha ka dohnud te. Ka um, ka um. Lada sngewsih kano kano ruh ma, shu mut ka don kano ruh jingsngewsih jong. Haba i ki khun em, ba ki shu ong papa. Ka ktah bha u kpa ma, nga ngeit hato ka por u kdup, u piam ïa ki khun. Te nga ngeit haba kumba kumta ba phi ong ba ki briew haba ki mane ïa U Blei em, ka dohnud jong u kpa te ka mareh bran bran te ban kdup te ïa ngi. Namar balei? Kine ki jingthaw ki ithuh ïa u nongthaw te. Te dei kata ka ma ba u Jisu u sngewsynei. Kumjuh ruh kwah ban ong ïa phi kiba peit ma, Jisu u sngewsynei bha ïa phi. Ngi ki briew ngi lah ban shu ong tang ngi sngewsynei tang na ka shyntur te. Hynrei ka kam ngi bun kim ju bni da ki briew. Ngi lah ban ong ha por ka jingeh ka jingjynjar jong phi, ngi sngewsynei ïa phi. Hynrei da la dep kumto pat ki la leit noh. Hynrei u Jisu pat um long kumta ba u shu ong tang da ka ktien nga sngewsynei. Hynrei u da leh ruh da ka kam kein. Haba u sngewsynei ïa phi haba phi pang, u pynkhiah ïa phi. Haba u sngewsynei ïa phi haba phi don ha ka pop, u pyllait ïa phi na ka pop. Haba u sngewsynei ïa phi haba phi don ha ka jingpynshoi, ka jingshah teh, jingshah khum, ha kata ka byndi, ha u bymman, ha u Soitan, u sngewsynei, u da pyni da ka kam ruh, u da pyllait syndon hi ruh ïa phi na ka kti jong u Soitan. Te dei namar kata kwah ban ai mynsiem ïa phi ha kane ka por. Phai noh sha u Jisu. Phai sha u. Phai sha U Trai, dei tang ma u ba lah ban sngewsynei. Lada phi wad ka jingsynei na ki briew em, ki briew ki lah ban ai tang da ka shyntur. Hooid, ki don ki briew shisha kiba lah ban ïarap. Hynrei kaba khatduh shisha dei tang U Jisu kein uba lah kein ban sngewsynei shisha ïa phi. Te dei namar kata mo, Pastor Ang, dei tang U Trai mo ba sngewsynei. Wat ka jingim ka jong phi ruh mo. Phi ïoh mad ïa kata ka jingsngewsynei ka jong U Trai. Ka dei shisha kata mo. Ba dei ba kumba ka ktien ka jong U Blei hi nyngkong mo. Sngewtynnat na ka Salm mo, haba ngi pule sha ka Salm kaba 34 mo. Ka da kren sha te hangto, a to mad bad to khmih ba U Trai u long babha. Kata sha, lada ngim pat mad ïa U Blei, kumno ngin tip ba U Blei u long babha? Ym don mano mano ba lah ban tip ba U Blei u long babha. Namar balei bun sien em, kum ki briew, kum kita ki jingthaw ki jong u em, bun sien kumba phi la kren mynne ki ong ngi leh pyrshah beit ïa U Blei. Ngi leh pyrshah. Hynrei haba ki wan pat em ki jingeh em, ka pynlong pat em ba ngim lah ban phai shano shano. Ki blei jong kane ka pyrthei ngin ym lah. Namar ha ki blei jong kane ka pyrthei em, ngin ym lah ban ïoh ïa kata ka jingisynei. Ne ngin ym lah ban ïoh te ïa kata ka jingpynkhiah. Namar ngi tip beit em ba ki blei jong kane ka pyrthei dei ba ngi hap ai ma ngi. Hynrei ngi tip pat em une U Blei ba im, une U Jisu Khrist ba ngi shakri, u kham pan na ngi. U dei ma u hi ba wan ban wad ïa kane ka jingim ka jong ngi. Bad teng teng de ngi la long kita ki briew em kiba leh pyrshah palat ïa kaei kaba u kren de. Hynrei ha ka por ba ngi donkam, haba ngi khot ïa u de, u wan de. Bad u wan ban pynpaw syndon ïa lade. Ta ka daw haba la mad em, tip te ba kata ka jingisynei ka long kumno. Haba la mad te sngewthuh te kata ka jingaiei ka long kumno. Ban tip shisha ba une u long babha, ban ym lah hi ruh ban ong ban phai dien na une U Blei. Namar kumno ngan phai dien na une U Blei? Une U Blei ha ka por ba nga kang, une U Blei u ïohsngew. Ha ka por bym don mano mano ba ïohsngew, u dei tang ma u uba ïohsngew. Bad uba wan ban pynpaw ïa lade. Uba wan ban pynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi ki briew. Bad haba phi ong ïa kata, nga kynmaw ïa kata kawei ka dur te kaba saphriang bha ïa social media. Ka dur mo shaphang U Jisu Khrist. Namar haba u peit ïa i langbrot te, i khun langbrot ba la sahkut ha ka ktieh. Ngi i ïa ka, ki pyni ïa ka dur mo. Ka dur ba ong ba thew ïa U Jisu Khrist. Ba kumno u wan ban beh ïa i langbrot. Ïa i khun langbrot te ba la sahkut ha ka ktieh. Kaba dap tang da ka ktieh kata ka met ka jong i ruh. Kato ka pyni sha ïa ka jinglong jong ngi ki briew. Ba U Jisu u wan ban beh nadien jong ngi. Ba U Jisu u wan ban wad ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Ba shisha kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ym mon te iwei mynsiem in jot. Hynrei baroh kin wan sha ka jingkylla kaba mut. Ba bun sien ki briew pat em, ngi phai noh, ngi lyndet noh ïa U Trai. Bad nga ngeit sha kane ka sngi U Blei un leh isynei ïa ka jingim ka jong phi. Khot ïa ka kyrteng ka jong u bad un pynim ïa phi. Nga ngeit haba phi khot, U Trai un leh kiba kyrphylla, ba phylla ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïa leit biang ban sngap biang ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. You have come with faith. Phi la wan sha da ka jingngeit. You have come with faith. Trai u peit ïa ka jingngeit ka jong phi. God is looking at your face. Bad pynkhiah beit. And He is going to heal you. Surely. Pynkhiah beit. Surely heal you. Pynkhiah beit. Surely heal you. Katno ngut na pdeng jong phi ong nga ngeit ngan khiah? How many of you say, "I believe I'll be healed"? Pynkhiah. Amen. You will be healed. Wat ju artatien. Do not doubt. Namar nga la ïohi U Jisu u ïeit palat ïa phi. I have seen Jesus really loves you. Nga ïohi U Trai u ong nga ïeit palat ïa kine ki khun. I see and Jesus say, "I really love these children." U isynei ïa phi ba phi pang. He's looking at you with compassion. U isynei ïa phi ba phi jynjar. He's looking at you with compassion because you are in trouble. U isynei ïa phi katno phi la lut ka bai dawai. He have seen how much you have been spending in medicine. U ïohi ïa phi katno phim nang ïoh thiah ïoh dem. He sees how you are unable to sleep and rest. U Jisu u isynei ïa phi. Jesus is filled with compassion for you. Pynkhiah ïa phi. He will surely heal you. Un ktah ïa phi. He will touch you. Un leh ki kam ba. He will do miracle this night. Nga ïohi ka jingbha ka jong U Blei kane ka jingim. I can see the goodness of God in life. Bad kata ka jingbha ka jong U Blei kan wan ha ka jingim ka jong phi. And the goodness of God will come in your life. Phin mad ïa ka jingbha jong U Blei kane ka miet. You will experience the goodness of God in you. Phin mad ïa ka jingpynkhiah ha ka met jong phi. And you will taste the healing of God in you. Oh, hallelujah. Hallelujah. Bat ha kata ka jaka kaba phi shitom. Place your hand wherever you have the pain. Bat ha kata ka jaka phi shitom, ngan duwai. Wherever you need healing, ka bor jong U Blei kan wan ha ka met jong phi mynta. The power of God is coming in your body right now. Receive in the name of Jesus. Receive. Ah, ka jingpynkhiah jong U Trai ka wan. Healing of God is there. Ka jingpynkhiah jong U Jisu. Healing of Jesus is coming. U Jisu u don ha kane ka jaka. Jesus is in this place. He's having compassion over you. He's having compassion over you. The Lord is having compassion over you and healing you. Hallelujah. Nga kyrpad ïa ki shakri jong U Blei ki sngewbha ban duwai. I request the servants of God to please come forward and place hands upon His people and pray for them. Place your hands wherever you are in need of healing. God is working His healing in your body. He is working His healing in your body. Jesus is the healer. He is Jehovah Rapha. U Jehovah Rapha. U pynkhiah ïa phi, u isynei ïa phi. He is healing you. Mynba u dang don ha pyrthei u la pynkhiah lut ïa ki bapang. As long as he was here on earth, he was healing sinners. He healed the sick, all those who were in bondage and in the diseases. Jesus healed them. U isynei U Trai ïa phi. The Lord is having compassion on you. Phi la duwai la bun bun snem ba pynkhiah. You have lost many years in health. U Trai u jubab ha kane ka sngi ïa phi. God is answering and responding you this year, this night. Hallelujah. Trai, me pynkhiah ïa ki briew ki jong me, Trai. God, heal your people. Ka met jong ki ka dei ka temple ka jong me, kam dei ka jaka shong jong ki jingpang. Their body is your temple where you dwell, O Lord, not sickness. Trai, me pynkhiah ko. Lord, heal your children. Ka jingpynkhiah jong U Trai ka tuid, ka tuid, ka tuid. Healing of God is flowing, is flowing. You need to receive it. Just receive His healing right now. Pdiang, pynkhiah beit. Receive His healing in your body. Just claim His healing and He will heal you. God is healing your kidneys. If you have a pain and sickness in your liver, God is healing your liver. He's healing that. Phi pang u pancreas, Trai pynkhiah. If you have sickness in your pancreas, He's healing. Phi pang jingpang cancer, nga sngewdon Blei. He's healing your cancer. Phi pang ka ryndang jingpang cancer, He's healing your throat cancer right now. Trai pynkhiah ïa phi. God is healing. Ka wan ka bor ka jong U Blei, ka wan ka ding ka jong U Blei, ka current ka jong U Blei. Ba kane ka cancer, oh, ka khiah, kane ka khyllipmat. It is the power of God, the current of God that is flowing in you and healing the cancer that is in you. Kam don kano kano ka radiation ban ïa ka radiation ka jong U Jisu. There is no greater radiation than the radiation of Jesus. Ka radiation jong U Trai kam don side effect. U Trai u pynkhiah ïa phi. There is no side effect in the radiation of God is healing you. Phi don jingpang ulcer ha ka kpoh jong phi. If you have ulcer in your stomach, Phi thut bha. You have ended yourself. No matter how much you eat, it doesn't take you. Phi bang mynba hynrei ka met jong phi kam shah ïa phi ban bam. You eat, but your body does not accept it. U Trai u isynei ïa phi. Lord is having mercy on you. Pynjem beit, pynkhiah beit. You will be healed right now. Trai pynkhiah ïa ka kpoh jong phi. God is healing your body, your stomach. Trai pynkhiah ïa ka kpoh jong phi. God is healing your stomach. Don hapdeng jong phi, phi pang TB ha ka kpoh. There is among you, you have TB. Trai pynkhiah ïa kata. God is healing that right now. Oh, pynkhiah. He is healing that right now. Don hapdeng jong phi, phi suh beit haba phi poi bnai. There is among you have these menstrual pain. Trai pynkhiah ïa ka jingsuh ka jong phi kaba man la u bnai kan jah. Naduh mynta ka sngi phin ym suh shuh ha ka kyrteng U Jisu. And God is healing your menstrual pain that you have every month. You will no longer go through this pain. Lehse don hapdeng jong phi kane ka por ka don ka jingtheh kata kaba lieh. U Trai u pynkhiah ïa kata ruh. And there is among you who has the suffering of white discharge. You will no longer have this such discharge. U Trai u pynkhiah, ko, ngan pynkhiah. God is healing you. Kata ka jingpang mihsnam ha phi, U Trai u pynkhiah ïa kata ruh. And the bleeding that you bleed, God is healing that as well. U la pynkhiah ïa ka briew kaba pang mihsnam, 12 snem, pynkhiah ïa phi ruh. God healed this woman who suffered from bleeding. Oh, Jisu, isynei ko. God is healing you as well. Ki khohsiew kiba ktah kin khiah kane ka por. The knees and joints that are in pain, God is healing. Oh, ki khiah. God is healing. Hallelujah. Ka don ka jingktah shiliang ha khlieh jong phi, U Trai u pynkhiah ïa kata. There is this migraine that you have, God is healing it. U Trai u pynpaw kane ka por don hapdeng jong phi, phi don cyst ha pla khun. God is showing that you have the cyst in your womb. U don u cyst. There is a cyst. Une u cyst u jah mynta. But right now it is being moved. U jah mynta. Right now it will disappear. Mynta u jah, mynta, Right now it disappear right now. Phin ym suh, phin ym pang, phin ym thar shuh. You will not go through that pain and suffering anymore. Don hapdeng jong phi kane ka por phi ong ngam ïoh khun, pastor ngam ïoh khun. There's among you, you are saying, "Pastor, I'm not able to conceive the baby." Ka don ka jingthut ha ka met jong phi. Because there is this challenge in my body. Ong ki tube ki la set ne ki don to fibroid ruh hapoh kata ka jaka ban long khun. They say that there is a fibroid in the tube and not able to bear. Trai pynkhiah ïa phi. But God is healing you. Lashim snem phin ïoh khun. Next year you will bear a child. Phin ïoh khun, phin pun bad phin kha. You will bear a child, you will conceive and give birth. Phin kha. Ïa ki khun kiba riewblei. You will give birth to godly children. Kiba la sleh ki jong U Trai naduh ka kpoh. The anointed of God is in your womb. Oh, Jisu. Jesus. Jisu. Jesus. Jisu, me pynkhiah ïa ki khun jong me. Jesus, you will heal your people. Hallelujah. Hallelujah. Don jingpang syngkai ha kane ka por ha ka skep jong phi. There is a pain in your joint and waist and back. Oh, ka don ka jingpang syngkai jong phi. You have a pain in your waist. Trai pynkhiah ïa phi. God is healing you. Trai pynkhiah syngkai jong phi. God is healing you. Pynkhiah mynta. Right now. Pdiang, pdiang, pdiang ïa ka jingpynkhiah. You need to receive the healing of God in you. Pdiang ïa ka jingpynkhiah. Pdiang ïa ka jingpynkhiah ki shyieng. Lada don hapdeng jong phi ba pang shyieng. If there's anyone among you who have bone problem, Ka bor jong me ka wan da Trai, ka wan, ka wan ha kane ka janmiet. Ka bor jong me Trai ka tuid bad ka pynkhiah, Blei. Lord, we know and we believe that they are being healed right now. Jesus. Don hapdeng jong phi, phi don ka jingpang hap shynñiuh, U Trai pynkhiah ïa shynñiuh. There are many among you are suffering from hair loss. God is going to provide for that. Ki shynñiuh kin ym hap shuh kumto. Your hair will not fall. Hallelujah. Trai pynkhiah ïa ka met jong phi. God is going to heal your body. Ka khmat jong phi shiliang kam da shai bha. One of your eyes has lost its vision. Trai pynkhiah ïa ka khmat jong phi. Don baroh arliang ruh. God is going to bring back the sight. U Trai pynkhiah ïa ka khmat jong phi. God will heal your eyes. Don hapdeng jong phi kane ka por ka shkor jong phi ka sdang ban set kyllut. There's among you that one of your ears is going deaf. Trai pynkhiah ïa kata. God is healing you. Ka jingpang tumor baroh kan jah. Tumor is already disappeared. Tumor na ka kpoh, U Trai pynkhiah. Tumor from the stomach is healed. U don tumor ha khlieh, U Trai pynkhiah. Tumor in the head, God has healed. U Trai pynkhiah. God has healed. Don hapdeng jong phi, phi pang ki don ki khñiang ha ka met jong phi. There's among you who are suffering right now. U Trai u long uba lah. God is able. Lada phi pang HIV. Even if you are suffering from HIV, U Trai pynkhiah ïa ka jingpang kane ka khñiang HIV ka ïap mynta. God is going to heal you from the virus of HIV, and the virus will be destroyed. Ha ka kyrteng U Jisu. And disappear in the name of Jesus. Ka snam U Jisu ka sait phar. The blood of Jesus will wash you away. Hallelujah. Hallelujah. Pynkhiah. You will be healed. Ki khun jong phi kin ym bit ïa kane ka jingpang. Your children will not suffer from this disease. Ki khun kiba nang kha kin ym bit. The one who are conceiving, they will not have this. Bad ha ka ïing ka jong phi kane ka jingpang kan ym don shuh. And in your home, there would not be such sickness. God is healing. U pynkhiah kane ka jingpang HIV. He has healed HIV. Don ka jingpang ki khñiang ruh kiba dait kita ki khñiang. Any virus or any bacteria or germs that is there. Ne ka allergy, kaba long allergic phi, ka don ka jingpang allergy ha phi, ka mih bad kine ki khñiang. And if you have any skin disease or allergies that is itching, U Trai pynkhiah ïa phi. God is healing you. Leh ha u shynrang ruh lehse ka don ka jingpang. Or maybe ha ka jinglong shynrang ka jong phi, U Trai u pynkhiah ïa kata ruh ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Even in the male bodies, if there's any male sickness, God is healing their body. Phi sngew lehraiñ ban ïathuh ïa kata, hynrei nga kren U Trai pynpaw ba un pynkhiah keiñ ïa kata ruh. You are ashamed and embarrassed to share about this, but God is healing you right now. U Trai pynkhiah. God is healing you. Pynkhiah ïa phi. He's healing you. Pdiang. Receive it. Pdiang. Receive it. Pdiang. Receive. Nga i phi don hapdeng jong phi ka bniat jong phi ka mih snam beit, ka don ka jingmih snam ki doh bniat. I see that you have bleeding gums. Trai pynkhiah ki doh bniat jong phi. God is going to heal your gums. Ora shata raba raba raba, ka doh bniat jong phi. Ka khiah, ka khiah. Your gums is healing. Trai me pynkhiah. God, you heal. Trai me pynkhiah. God, heal. Oh, me pynkhiah, Trai. Heal them, O Lord. Ka bor jong me ka wan, Trai. Your power Ka rung ha ka met jong kine ki khun. that is flowing in the body of these people and healing them. Oh, hallelujah. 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 Don napdeng jong phi phim lah rah ïa ka kti ka jong phi, kane ka tyrpeng. Phi don ïa kata ka frozen shoulder, ka tyrpeng ka jong phi. Yes. There's someone among you who are not able to lift up your hand. You have this frozen shoulder. I Bah la ïoh khiah. But now you are healed. Ba pang tyrpeng, rah ïa ki kti ki jong phi sha jrong. Anyone who has this pain in their shoulder, why don't you raise your hands up? La khiah, rah beit, ha ka kyrteng U Jisu. Nga kren ïa ka tyrpeng ka jong phi, ko Trai, kine ki frozen shoulder. We speak to these frozen shoulder. Long khiah kane ka khyllipmat ha ka kyrteng U Jisu. Let it be healed right now in the name of Jesus. Pdiang ka jingngeit jong phi. Receive your faith. Ka pynkhiah ïa phi. Will heal you. Hallelujah. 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 Ai nguh shibun. Shibun ïoh khiah. We thank the Lord for his healing to many bodies. He is here in this place to heal you. Phi don jingpang BP. You have BP. Oh, Trai pynkhiah ïa kata. Amen. God will heal that. Don ne pdeng jong phi pang BP, rah kti ba pang BP. Anyone who is suffering from BP. Oh, hallelujah. Buh noh kti jong phi ba pang shini ruh, ba pang shini, rah kti. And those are suffering from diabetes. Oh, hallelujah. Trai pynkhiah ïa phi. Pdiang. God will heal you. Pdiang, ka BP kan long normal naduh mynta ka sngi ha ka kyrteng U Jisu. Your BP will be normal in the name of Jesus. Ka shini kan long normal ha ka kyrteng U Jisu. Your diabetes will be in control from now. Hallelujah. Hallelujah. Phim donkam shuh, nga ngeit U Trai u leh ki kam ba, phi la dih dawai, phi la pyndonkam da ki insulin ruh. U Trai u leh ki kam ba. You are dependent on medicine and insulin, but God is going to do his miracle. Oh, rabba shaka rabba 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 ishandari. Hallelujah. Trai me pynkhiah ïa ki khun jong me. Lord, heal your people. Jisu me pynkhiah, Trai. Jesus, heal them, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Trai pynkhiah. Jesus is healing. U pynkhiah. He's healing. U pynkhiah. He's healing. Naduh shynrong khlieh. Right from their head. Haduh ha slajat. Till their foot. Don na pdeng jong phi phi pang gout, U Trai ong phi pang gout, don na pdeng jong phi kane ka jingpang ka la jur bha. There's among you suffering from gout and it's too very severe. Pdiang. Receive. Trai pynkhiah ïa ka jingpang. God will heal this gout. Hallelujah. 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 Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Lada phi la dep duwai ïa phi, sngewbha phi lah ban shong noh ki jaka shong ka jong phi. Ngin duwai pat na ka bynta kiwei kiwei ki jingdonkam ha kane ka por kaba mynta. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. There is healing, there is healing in the name of Jesus. There is healing in the name of the Lord. There is healing in the name of Jesus. There is healing. Phi pang heart, u heart jong phi u la khuid, u la khiah. If you have heart disease, God is healing your heart. Khun jong phi ruh doktor ong don thliew ha u heart. The doctor says even your child is suffering from heart sickness. U heart i khun jong phi la khiah. But the heart of your child is healed. Ki lungs jong phi ki jakhlia, ki doktor, U Trai u ong pynkhiah ïa ki lungs jong phi ruh. The lungs needs to be clean, the doctor says, but God is healing your lungs. Hallelujah. Hallelujah. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. There is healing, there is healing, there is healing in the name of Jesus. There is healing in the name of the Lord. There is healing in the name of Jesus. There is healing in the name of the Lord. Oh, there is healing in the name of Jesus. There is healing in the name. If some of you are watching in your home, you're suffering in your body, the Lord heals you right now. Hallelujah. There is healing. Receive it. Just receive it. Pdiang, shu pdiang beit. Hallelujah. Oh, there is healing in the name of Jesus. Kane ka miet ruh kan don ka jingpynkhiah na ka jingshah teh, ka jingshah khum. And in this night, there is healing and freedom from all the chains and bonds. Shah teh ha ka kiad. Those who are bound by drinks, Shah teh ha ka drugs. By drugs, Bad kynthei bad shynrang. Both male, female. U Jisu u pynkhiah ïa phi. God is healing you. Amen. Amen. Jisu u pynkhiah ïa phi. Jesus heals you. Jisu u pynkhiah ïa phi. Jesus heals you. Ne phi mlien ban leh ïa kano kano ka kam sniew, phim kwah, hynrei ka ksuid ka pynleh ïa kata. If you are into any evil habits and the demon is trying to make you do this. Ne phi la ngop ha ka pop, ka pop klim, lane phi leh ïa ki kam awria, U Trai u pynkhiah ïa phi kane ka miet. If you are in the sin of adultery or fornication, God is healing you this night. U Trai un ai bor ïa phi, u map ïa phi ba phin ym mlien shuh ban leh shuh naduh mynta. Kan don ka bor ba phin ym brai shuh ïa kata kaba kynja doh. God will heal you this night and He will release you and free you from such lusts. U Trai un pynkhiah ïa phi na kane ka awria, na kane ka brai jong ka doh, na ka brai ka khmat. God will heal you from this lust of the eyes, of the flesh. Ka brai khmat ka dei kata, ka pornography. Phi mlien ban peit ïa ki film jakhlia. Lust of the eyes, that is pornography, watching these dirty, obscene movies. Ki film jakhlia, pornography, U Trai u pynkhiah ïa phi ruh. God is healing you as well. Phin da i ngiah, phin da i jli tad naduh mynta ka sngi, phin ym kwah ban peit, phin da kynroi prie tad ban peit. You will no longer want to see such things. U Jisu u pynkhiah. God is healing you. U ïeit palat ïa phi. He really loves you. U ïeit palat U Jisu. He really loves you. U isynei palat ïa phi. He has compassion on you. U shah teh palat, U Trai un pyllait ïa phi. God is releasing you and freeing you from all these things because He loves you. Phin ym mlien shuh leh ki kam sniew, ka tuh, ka thiam, ka thok, ka shukor, U Trai u ong. You will no longer be in the bad habits of distorting any person or blackmailing other people or stealing or robbing or deceiving. U Trai un pynkhiah ïa phi. God is healing you. Hallelujah. Don napdeng jong phi, phi don ha ka ram ka shah. There's among you who are in debt. Phim nang ïoh thiah, phim nang ïoh dem namar phi don ka ram ha ka jingim jong phi. You're not able to pay off your debt. That is why you're not able to sleep. Phim ïoh jinglaitluid ha ka mynsiem, ka hon bad ka mynsiem sngewrem, ka mynsiem lehraiñ. You are not free in your spirit, in your heart, because you are embarrassed, ashamed. Ka pynkhuslai ïa phi. It is worrying you. Nga sngew ha kane ka miet ruh. I feel this night as well. U Trai un leh ïa ki kam bah na ka bynta jong phi. The Lord will do a miracle for you. Lada u lah ban pynroi ïa kita ki artylli ki dohkha, san tylli ki kpu, un pynroi ïa kata kaba khyndiat ka jong phi. Un pynroi haduh ban da shlei, haduh ban ym ngiam jaka shuh. If He can multiply the two fish and the five breads, He can also multiply your finances. Ka don katu ka tnga jong uta u prophet jong U Blei, u nongïathuhlypa. Bad u la ïap uta u nongïathuhlypa ba kane ka briew ka don ha ka ram. Now there was this widow of this prophet, and she was in debt. U shakri jong U Blei u ong, phi don aïu ha ka ïing jong pha? Man of God said, "What do you have in your home?" Ka don tang kata ka umphniang shi klong. She said, "I only have a pitcher of oil." Bad na kata ka umphniang shi klong, U Blei u pynmih shuh shuh ïa kata ka umphniang kaba khlem kut shuh, ba kata ki khiew jong kita ki paramarjan kiba la wanrah kata ki la dap lut shoiñ baroh. And in that vessel of oil, she was overpouring it until her neighbors have to bring out their vessels to pour it. Ka don ha ka jingeh kaba khraw ba une uba sah ram u mut ban ring mraw ruh wat ïa ki khun jong ka. She was in great problem because the one who had given her the money was about to take her child to slavery. Hynrei U Trai u la pyndap ïa kita ki khiew kiba thylli da kata ka umphniang kaba shi klong. But God did his miracle and filled and overflowed this vessel of oil. Ba ynda kita ki khiew jong ki paramarjan baroh ki la dap. And when all these vessels of neighbors also were filled, kata ka umphniang ruh ka la sangeh noh. That oil also stopped flowing. Ka la lah ban siew ki ram ki shah jong ka baroh. She was able to pay off all her debts. Ngeit U Trai un leh ïa kata ruh na ka bynta jong phi. Believe that God is going to do that as well for you. Ba nga ngeit ha kane ka miet. And I believe this night. Phi don khyndiat, phi la bet ruh sha ka kam ka jong U Blei. You had little and you sow in the work of God. Phi la dep bet te ïa kata. You have already sowed that. Kin mih ha ïing jong phi ki jingkyrkhu kiba wan beit na ka lynti ka jong U Blei, ïa kaba phim lah ban i da ka khmat briew. It will bring blessings in your house, in your family, that your humanly eyes cannot see. Ka ïing ka jong phi kan ym hiar pateng shuh ka ram. And in your home, They will not pass down these debts. Phi dap ram, hynrei phin clear ka ram, ki khun jong phi kin ym sah ram shuh, hynrei kin long ki nongai ram. You were under debt, but you will be paying it off, and your children will not suffer for that. Ka Baibl ka ong ïa kata, phin long ki nongai kylliang, ym ki nongshim kylliang. The Bible says you'll be the one who will be lending and not taking. Phin long ka khlieh, ym ka tdong. You will be the head, not the tail. Phin long kiba halor, ym kiba hapoh. Up and not below. Lada phi la kohnguh ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. If you have obeyed and taken heed of the word, haba phi shakri U Trai, if you serve God, Trai pynkhiah ïa phi. God will heal you. Na kata ka ïoh ka kot ka jong phi. In all your finances. Phin ym ïaid shuh ha ka jinglehrain. You will not walk in shame. U Trai pynkhiah. God will heal. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Oh, don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don ki kam bah ha kyrteng, don ki kam bah ha kyrteng U Jisu. Don ki kam bah ha kyrteng jong U Trai. Don ki kam bah ha kyrteng U Jisu. Don ki kam bah ha kyrteng jong U Trai. Oh, don ki kam bah ha kyrteng U Jisu. Oh, oh, oh. Don ki kam bah ha kyrteng jong U Trai. Oh, don ki kam bah ha kyrteng U Jisu. Don ki kam bah. Don ki kam bah ha kyrteng U Jisu. Don ki kam bah ha kyrteng jong U Trai. Don ki kam bah ha kyrteng U Jisu. Don ki kam bah ha kyrteng jong U Trai. Don ki kam bah ha kyrteng U Jisu. Don ki kam bah ha kyrteng jong U Trai. Don ki kam bah ha kyrteng U Jisu. Don ki kam bah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpyllait ha kyrteng U Jisu. Ngi pynbna ïa kata ba don jingpyllait ha kyrteng jong U Trai. Don jingpyllait ha kyrteng U Jisu. Don jingpyllait ha kyrteng jong U Trai. Don jingpyllait ha kyrteng U Jisu. Don jingpyllait ha kyrteng jingpyllait ha kyrteng jong U Trai. Don jingsiewspah ha kyrteng U Jisu. Don jingsiewspah ha kyrteng jong U Trai. Don jingsiewspah ha kyrteng U Jisu. Don jingsiewspah ha kyrteng jong U Trai. Kine ki jingim long don jingsiewspah. Don jingsiewspah ha kyrteng U Jisu. Don jingsiewspah ha kyrteng jong U Trai. Don jingsiewspah ha kyrteng U Jisu. Don jingsiewspah ha kyrteng jong U Trai. Ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka por ïa ka jingshakri kaba ngi la ïoh. Bad ngi nang ïohi katba ki shakri ki jong U Trai ki dang shakri hi sha kine ki paidlang ki jong U Trai, ïa kaba ki wan shane shakhmat na ka bynta ka jingduwai. Ngin leit ruh ban pynwai noh pat ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por. Khnang ba ngi lah ban sdang pat sa kawei ka pat ka jingshakri, bad kata ka dei ka jingshakri kaba khatduh jong kane ka Healing Festival kaba 22. Namar ba ngi dang pynwai la san shiteng, te kumta ngin sdang ïa ka jingshakri kaba khatduh ha ka por 6 baje. Ngin ai ïa ka break kaba khyndiat, bad ha ka por 6 baje ngin ïa sdang ïa kane ka jingshakri kaba khatduh jong ka Healing Festival. Bad nga ngeit skhem ba phi baroh kiba la wan, ba phin ïa shong, ba phin ïa don ryngkat lang bad ngi ha kane ka jingïaseng kaba khatduh. Ba ngin ïa leit ha kane ka por ha ka jingduwai ban ainguh ïa U Blei na ka bynta kaei kaba U Blei u la leh ha kane ka sngi baroh shi sngi, bad ngin leit ruh ban kyrkhu pynwai. Trai Blei, ngi wan ha khmat jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ngi ainguh ïa me Trai ba me dei U Blei, me dei U Nongpynim, me dei U Nongsiewspah jong ngi. Trai, ngi ainguh ïa me Trai, ngi ïohi shisha ba me da la long bha shisha Trai ha ka jingim ka jong ngi. Trai, nga ngeit iwei pa iwei, A Trai, kiba don ha kane ka jaka, kiba la wan ban sakhi, A Trai, ïa kane ka jingshakri, ki la mad shisha ïa ka jingbha ka jong me. Bad khamtam eh, A Trai, ïa ka jingbha ka jong me ha kane ka Healing Festival bad ha kane ka sngi, A Blei jong nga. Nga tip, A Blei jong nga, kam dei kaba suk na ka bynta jong ngi ba ngin leit ban kren ïa iwei pa iwei. Hynrei ngi tip ba me pat me don ban ïashem ïa ka jingdonkam ka jong ki, A Blei jong nga. Trai, me don ban ktah bad me don ban pynkhiah ïa ki. Bad nga ngeit skhem ba me la ktah bad me la pynkhiah ruh ïa ki khun ki jong me kiba donkam ïa ki kambah ki jong me. Trai, kane ka por ngi sngewnguh, Trai, ïa ka jingshakri hi baroh kawei kaba ngi ïoh. Bad ha kaba wai noh jong kane ka jingshakri kaba ar kaba ngi ïoh ha kane ka sngi, to ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei Kpa na bymjukut, ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba long U Khun jong U Blei, ka jingïasyllok kaba thiang, kaba pyntngen, kaba pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, kine lai uwei Blei kin don ryngkat lang bad ngi iwei pa iwei, bad kumjuh ruh kita ki riewngeit kiba don ha kylleng satlak pyrthei, mynta bad shaduh ki bymjukut bymjukut ruh. Amen bad amen. To ngin pyrta lai sien, U Jisu u synshar. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam ïa U Trai. Ngin sa ïashem biang ïa phi ha ka por 6 baje. Ngin ïa sdang.